To ha kane ka por nga dap da ka jingsngewnguh ïa U Blei ba sa shisien pat nga ïoh ïa ka ban wan biang sha ki ïing ki sem bad sha phi baroh kiba ju peit ïa kane ka channel jong ka Grace Worship Center. Bad mynta ka sngi ruh ngi don ïa ka ban plie biang ïa phi kane ka lad ïa kaba ngin pynlong biang ïa kane ka jingshakri kaba ngi ai live sha phi. Bad nga da ngeit ba tang kumne artat tang shiphang ngin sa rung noh artat sha kane ka jingïaseng kaba ngin rung sha ka jingïaroh bad ka jingmane kaba shisha. Bad ngin ïohsngew ruh ka ktien ka jong U Blei bad phin ïoh ruh ïa ka jingduwai kaba kyrpang ha kane ka jingïaseng. Te nga kyrpad ïa phi kiba don ha ïing na sem bad ïa baroh kiba ju peit ïa kane ka channel bad kiba dang peit mynta ka sngi ruh. Nga ngeit ka dei ka jingïalam jong U Blei ba phi peit ha kane ka por ba phin ïoh bynta lang ïa ka ban shakri U Trai. Te nga khot sngewbha ïa phi bad nga kyrpad ïa phi ba phin ym pynlip noh ïa ki mobile jong phi lane ïa ki TV jong phi lane kano kano ka lynti ka media kaba phi don ha kaba phi peit ïa kane ka channel ha kane ka por. Nga kwah ba phin ai por tang kum ba khyndiat por phin ïohi ka don ka jingkyrkhu. Te tang kumne artat shiphang ngin ïa rung noh artat bad ngi bad ngin leit shapoh kane ka jingshakri, ngin join lang bad ngi na la ka jong ka ïing ka sem, rung lang bad ngi, ngin ïaroh ïa U Trai kham slem. Bad phin ïohi haba phi ïaroh kham slem ïa U Blei, ka jingdon ryngkat jong U Blei kan hiar ha ka ïing jong phi. Bad phin ïohi U Blei un kyrkhu ïa phi haba phi ïohsngew ka ktien ka jong U Blei. Bad phin ym babe mynta ka janmiet haba phi sngap ïa ka ktien ka jong U Blei. Te nga khot sngewbha ïa phi baroh, sngewbha ban join lang bad ngi, ngin ïa rung noh artat sha kane ka jingshakri kaban sdang ha kane ka por. Khublei shibun, U Blei un kyrkhu ïa phi. Nga ai khublei ïa phi iwei pa iwei ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Jisu Khrist. Nga ai khublei ruh ïa phi kiba la wan naduh shuwa ka por ban long jingïaseng, naduh ka por 4 duna, 3 shiteng 4 duna phi la don ha kane ka jaka. Te nga ai khublei ïa phi ruh kiba long ka sien kaba nyngkong ban wan ha kane ka jaka. To U Blei un nang don ryngkat bad phi bad ka ïing ka sem ka jong phi. Sngewbha laitluid ba phi wan ha kane ka jaka ban ïa shakri lang ïa ka kyrteng bakhuid jong U Trai. To ha kane ka por shuwa ba ngan leit ban pynkyntang ïa kane ka por, ngan pule na ka ktien jong U Blei. To ïaroh ïa U Trai, phi ki shakri U Trai. To ïaroh ïa u, namar ka long kaba dei ban ïaroh ïa U Trai. Nga pule tang ita. To ha kane ka por ngi sngewnguh ïa U Blei bad ngin pynkyntang ïa kane ka por baroh ba U Trai un don ryngkat bad ngi naduh ka jingïaroh jingmane, naduh ka ktien ka jong U Blei ba ngin ïohsngew ha kane ka jaka. Ai ba U Trai, ai ba U Mynsiem jong U Blei un ïoh jaka ha ngi iwei pa iwei. To ha kane ka por ngin leit lang ban pynkyntang ïa kane ka por, ngin da aiti kane ka por baroh ïa ki kti jong U Trai. Sngew laitluid bad sngew ba kane ka jingïaseng kam dei ka jong no no jingïaseng, dei ka dei ka jong phi. To ha kane ka por ngin leit lang ban ïeng lang ha kane ka por, ngin pynkyntang kane ka por baroh ha ki kti jong U Trai. Trai, ngi ainguh ïa me A Blei jong kane ka janmiet ko Trai, sngewnguh ïa me ko Trai, namar U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai. Ngi wan lang ko Trai ha kane ka jaka ko Trai ban pdiang ko Trai kiei kiei kiba khraw ki jong me A Blei jong. Trai, ngi ainguh ïa me ko Pa bakordor ko Trai bad eh jong. Me long ba dei ban ïoh lut ïa ka burom bad ka jingïaroh ko Pa bakordor ko Trai. Ngi wan lang ko Trai ha kane ka jaka ko Trai bad eh Jisu bad eh jong. Me ko Pa bakordor ko Trai, ngi don ka dohnud ïa ka ban shakri me A Blei jong. Trai, ngi ainguh ïa me A Blei Jisu bakordor ko Trai. Me long Blei bakhraw, me long Blei badon bor, me long Blei u Syiem ki syiem bad Trai jong ki trai. Trai, ngi wan lang ha kane ka jaka ko Trai ban ïaroh ban mane ïa me A Blei jong. Pyllait lut ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ha kane ka jaka ko Pa bakordor ko Trai. Ai ngin ïohsngew ïa ka jingdon ryngkat ka jong me A Blei jong. Trai, ngi khot sngewbha ïa U Mynsiem jong me ha kane ka jaka ko Pa bakordor ko Trai. Nga da duwai ko Pa bad eh jong. Shim ma me ko Trai naduh ka jingïaroh jingmane ko Trai. Nga da duwai ko Trai, me pynshlur ma me ko Trai ki nongrwai ki nongtem baroh A Blei jong. Nga da duwai U Mynsiem Bakhuid jong me ko Trai un ïaid laitluid ïa kane ka jaka A Blei jong. Trai, nga da duwai A Blei Jisu bakordor ko Trai. Me long Blei bakhraw, me long Blei ba dap ki jaka baroh A Blei jong. Trai bakordor, nga da duwai ha ka kyrteng ka jong me A Blei Jisu bakordor ko Trai. Ïa baroh ko Trai, i khohsiew kin ïoh ban dem ko Trai bad eh jong. Ba u thylliej baroh un ïoh ban phla ko Trai ïa me A Blei jong. Trai, nga da duwai ko Trai. Shim de ko Trai ïa ngi iwei pa iwei ko Trai ha kane ka jaka A Blei. Khamtam ko Trai kiba peit na ki ïing ki sem ki jong ki ko Trai. Nga da duwai A Blei jong ko Pa. Men ktah ruh ko Trai ïa ka jingim ka jong ki ko Pa bakordor ko Trai. Nga da duwai ïa Blei jong kane ka janmiet ko Trai, phi da jong. Shim ma me ko Trai kane ka por baroh, A Blei jong. Ngi ainguh me ko Pa bakordor ko Trai, phi da jong. Ïarap ïa ngi ko Pa bakordor ha kane ka jaka ko Trai, phi da jong. Ai ba ngin laitluid ko Trai ïa ka ban shakri me ko Trai. Ban ïaroh ban mane me, A Blei jong ko Pa bakordor ko Trai. Ngi sngewnguh ïa me ko Trai, phi da jong, namar ki khun ki jong me ko Trai. Ba ki la poi katne ko Trai, phi da jong. Me i ko Trai ka jingthrang ka jong ki ko Pa, phi da jong. Ba kin wan ha kane ka jaka ko Pa bakordor ko Trai. Ban ïaroh ban pyndonkam lang ïa ka kyrteng bakhuid ka jong me ko Pa. Trai nga duwai, A Blei jong. Namar kito ki baroh, A Blei jong. Kiba la sdang ko Trai ban peit na ki ïing ki sem ki jong ki ruh ko Trai. Nga da duwai, A Blei Jisu bakordor ko Trai. Me kyrkhu ïa ki ruh kumjuh ko Pa, phi da jong. Nga da duwai bad nga da pynkyntang ïa ki ruh ko Trai ha ka kyrteng ka jong me ko Trai. Ngi ai ka burom ka jingnguh sha me ko Trai. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. To ngin ong lang lai sien ïaroh U Trai sha ba ngan ai sha ka jingïaroh jong me. Wei, ar, lai. Ïaroh U Trai, ïaroh U Trai, ïaroh U Trai. To kane ka por ngan ai sha ka jingïalam ïa ka jingïaroh jong me, sngewbha ban shong. Haleluya. Te ngin pyrta lang, haleluya. Te ngin leit lang, ngin pdiang sngewbha lang ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei ha kane ka jaka. Ngin rwai lang ïa ka jingrwai. I came for you. And all it takes is one moment. And just one touch from you put aside all distraction, 'cause I came for you, and I came for you. I need you more than ever. Nothing else satisfies. All my life I surrender, and I live for you, and I live for you. I came for you, and I came for you, I came for you. Holy Spirit, Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Holy Spirit. Oh, Holy Spirit. Holy Spirit. Ka long nangshi khyllipmat ma. Ka long tang shi khyllipmat. Te ngin ong lang. Shisien jingktah jong me. Shisien jingktah jong me. Nga bret lut ki jingpynwit. Nga wan sha me. Nga wan sha me. Nga donkam tang ïa me Trai. Nga donkam tang ïa me Trai. Jinghun ïa nga me la ai. Jinghun ïa nga me la ai. Oh, la jingim, la jingim nga la aiti. Ïa me nga leh. Tang ïa me. Ngin pyrta jam, ïa me nga leh. Oh, ïa me nga leh. Tang ïa me hi Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Ngi pdiang sngewbha. Wan ban trei ha ngi mynta. Nga long la kloi ïa me. Nga long la kloi ïa me. Oh, Jisu ring ïa nga sha jan. Oh, nga wan sha me. Nga wan sha me. Nga wan sha me. Oh, nga wan sha me. Nga wan sha me. Oh, Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang sngewbha, wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam biang. Ngi donkam biang sa shisien jingtrei jong me. Ngin rwai lang Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid. Te ngin ïeng lang ha kane ka por. Ngin ong lang, ngi pynkhreh ka jaka. Pynkhreh ka jaka. Trai, trei hangne mynta. Mon jong me long hangne. Mon jong me long hangne. Trai, ngi wan phai sha me. Trai, ngi wan phai. Te ngin rah na ki kti ki jong ngi, ngin ong biang, ngi pynkhreh ka jaka. Ngi pynkhreh ka jaka. Oh, Trai, trei hangne mynta. Trai, trei hangne mynta. Oh, mon jong me. Mon jong me long hangne. Trai, ngi wan phai sha me. Trai, ngi wan phai sha me. Mynsiem Bakhuid, Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang sngewbha, wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam biang. Ngi donkam biang sa shisien jingtrei jong me. Oh, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang sngewbha. Mynsiem Bakhuid, ngi pdiang sngewbha, wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam biang sa shisien jingtrei jong me. Oh, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Te ngin ïa lang, ngin mane lang ïa U Trai. Oh, Holy Spirit. We welcome you, Holy Spirit. We welcome you in this place, Lord. Ngi pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Oh, ngi pdiang sngewbha ïa ka jingdon ka jong me. Trai, ïa ka sngi. Ki lad ïa ka jaka, Trai. Ngi pdiang sngewbha. Khublei ka dohnud jong ngi, Trai. Ngi pynkhreh ïa kane ka jaka, Trai, ïa kane ka jaka ka jong me. Ïa kane ka jaka ïa U Mynsiem Bakhuid jong me, Trai. Oh, kane ka bynta ngi shu angnud ïa ka jingdonkam jong U Trai, ïa ka por ngi pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong U Blei ïa kane ka jaka. Worship you, Lord. We worship you, Lord God. We give you glory. We worship your holy name. We welcome you, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Kane ka jaka ka jong me, Trai. We Kane dei ka por ka jong me Trai Jisu, ngi pdiang sngewbha ïa U Mynsiem Bakhuid jong me. Ngi ngeit me don hapdeng jong ngi Trai. Ïoh ban ai sha me ka burom. Te ngin pyrta lang da ka sur kaba jan. Lai sien. Ïaroh ïa U Trai. Wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Te ngin leit lang ha kane ka por ngin ïaroh lang ïa U Trai. Ha kane ka janmiet, ha kane ka jingkmen ngin rwai, ha kane ka jingrwai. Ngi ai sha me ka burom. O ba itynnad long U Trai, ktien jong me dei jingngeit. O katno burom, o katno burom long U Trai. Te ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi. Bor jong me dei ka diengphna, dei ka diengphna. O ba itynnad long U Trai. O ba itynnad long U Trai. Ktien jong me, ktien jong me dei jingngeit, dei jingngeit. O katno burom, o katno burom long U Trai. Bor jong me, bor jong me dei ka diengphna. Ba la pynim, ba la pynim, bad la pynlait, bad la pynlait. Dei shisien hangta, dei shisien hangta. O pynim ïa nga. Ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. O ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Jisu, nga ai sha me ka burom, nga ai sha me ka burom. O ai sha me ka burom, nga ai sha me ka burom. Jisu. Oh, how beautiful are you, Lord. Oh, how beautiful are you, Lord. Te ngin thap jam ïa ki kti ki jong ngi. It's your word. It's your love. It's your love. Oh, how glorious. Oh, how glorious are you, Lord. Oh, it's your power. It was your cross that saved me, that saved me and rescued me. Just a moment there, just a moment there. Oh, set me free. Ai ka burom sha U Trai. I give you glory, glory. Oh, I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, give you glory. I give you glory, glory. Oh, I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus. Ngin rwai bad ka O ba itynnad long U Trai. O ba itynnad long U Trai. Ktien jong me, ktien jong me dei jingngeit, dei jingngeit. O katno burom, o katno burom long U Trai. Ngin pyrta jam, bor jong me, bor jong me dei ka diengphna, dei ka diengphna. O ba la pynim, bad la pynlait, bad la pynlait. Dei shisien hangta. Pynim ïa nga, pynim ïa nga. Ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. O ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Jisu, ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Jisu, ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. O ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Jisu, ba la pynim, la pynim, bad la pynlait, bad la pynlait. Dei shisien hangta. Pynim ïa nga, pynim ïa nga. O ba la pynim, la pynim, bad la pynlait. Dei shisien. shisien nangta. Pynim ïa nga, pynim ïa nga. Ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Ai sha me ka burom, ai sha me ka burom. Jesus, give you glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus, let me sing it all. I give you glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. I give you glory, glory. Jesus. Te ngin ai ka jingthap jingkaba jam sha U Trai. Hallelujah, Jesus. Oh, ngi wan ban ai sha me ka burom, A Trai. Ngi wan ban ai sha me, A Trai Jisu, ka jingïaroh. Jesus. We give you all the honor, Lord. Oh, te ngin ïa lang, ngin ïaroh sha kane kawei pat ka jingrwai ha kane ka por. Ngin ïaroh shisha ïa U Trai ha kane ka janmiet. Te ngin rwai ha kane ka jingrwai. Long ba la kyrkhu ïa U Trai. Long ba la kyrkhu ïa U Trai U Mawsyn jong nga. Long ba la kyrkhu ïa U Trai U Nongpynim jong nga. Naba u long, naba u long ka bor bad ka jingpynim jong nga. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai. Ngan ym shaniah, ngan ym shaniah ha ki sngi. Lymne ha u briew. U bym don ka jingïarap, u bym don ka jingïarap. Hynrei ngan thank U Trai. Bad ngan rwai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u. Ngin ong lang, katba nga dang im, katba nga dang im, katba nga dang im, katba nga dang im, ngan ïaroh ïa u. Long ba la kyrkhu ïa U Trai. Long ba la kyrkhu ïa U Trai U Mawsyn. Ngin ong lang, long ba la kyrkhu. Long ba la kyrkhu ïa U Trai U Nongpynim jong nga. Naba u long, naba u long ka hok bad ka jingïada jong nga. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai. Ngan ym shaniah, ngan ym shaniah ha ki sngi. Lymne ha u briew u bym don ka jingïarap. Hynrei kyrteng U Trai, u bad ngan rwai. Oh, te ngin ong lang, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u. Katba nga dang im, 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 ngan ïaroh ïa u. Bad ngan rwai, bad ngan rwai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u. Katba nga dang im, katba nga dang im, katba nga dang im, katba nga dang im, ngan ïaroh ïa u. Long ba la kyrkhu ïa U Trai. Long ba la kyrkhu ïa U Trai U Mawsyn jong nga. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai U Nongpynim jong nga. Naba u long ka bor, naba u long ka bor bad ka jingpynim jong nga. Long ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai U Mawsyn jong nga. Ngan ym shaniah, ngan ym shaniah ha ki sngi. Lymne ha u briew, lymne ha u briew u bym don ka jingïarap. Hynrei kyrteng U Trai, bad ngan rwai, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u, kyrkhu ïa u. Katba nga dang im, katba nga dang im, katba nga dang im, ba la kyrkhu, long ba la kyrkhu ïa U Trai. Naba u long ka hok, naba u long ka hok bad ka jingïada jong nga. Long ba la kyrkhu ïa U Trai, U Mawsien jong nga. Ngan ym shaniah, ngan ym shaniah ha ki spirit. Lymne ha u briew, lymne ha u briew ban da ka jingïarap, hynrei kyrteng U Trai. Bad ngan rwai, ngan rwai la, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u, kyrkhu ïa u. Oh, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, ngan ïaroh ïa u. Oh, bad ngan rwai, bad ngan rwai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Oh, mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u. Katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, ngan ïaroh ïa u. Bad ngan rwai, bad ngan rwai, ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai. Mynsiem jong nga, kyrkhu ïa u, kyrkhu ïa u. Katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, ngan ïaroh ïa u. Katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, katba nga dang ïeit, ngan ïaroh ïa u. Te ngin ai la ka jingthangti kaba jam sha U Trai. Oh, ngi wan ban ïaroh ïa ka kyrteng ka jong me, Trai. Oh, Trai, ngi ïaroh ïa ka kyrteng jong me. Hallelujah, Jesus. We praise you, Lord. We bless you, Lord. Oh, we worship you. Thank you, Lord. Ai long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid jong me, Trai. Oh, ngi rwai ïa ka jingïaroh jong me. Ngi pynbna, Trai, ïa ki kam kiba phylla jong me, Trai. Oh. Trai, ngi mane, Trai Jisu, ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Oh, Jesus. Oh, Lord, we worship you. Oh, a thousand generations falling down in worship, sing the song of ages to the Lamb. All who've gone before us, and all who've gone before us, all who will believe, sing the song of ages to the Lamb. And all, your name is the highest. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all, and the angels cry, "Holy." All creation cries, "Oh, holy." You Ngin wan lang, if you've been forgiven. If you've been forgiven, if you've been redeemed, sing the song forever to the Lamb. If you walk in freedom, if you walk in freedom, if you bear His name, sing the song forever to the Lamb. Ngin pyrta jam, ngin kyntiew lang ka kyrteng ka jong U Trai. Your name is the highest. Your name is the highest. Your name is the greatest. Your name stands above them all. All thrones and dominions, all thrones and dominions, all powers and positions. Your name stands above them all. And the angels cry, "Oh, holy." All creation cries, "Oh, holy." You lifted high, holy, holy forever. Hear your people say, hear your people say, holy, holy to the King of Kings. Oh, holy, you will always be. Oh, holy, holy forever. Oh, kyrteng kaba halor tam. Oh, kyrteng ba halor tam, kyrteng kaba khraw tam, kyrteng synshar halor baroh. Oh, ki khet bad ki hima, ki khet bad ki hima, ki bor synshar baroh, A Trai, kyrteng jong me kan ïeng. Oh, ngin ong biang. Kyrteng ba halor. Kyrteng ba halor tam, kyrteng kaba khraw tam, kyrteng synshar halor baroh. Ki khet bad ki hima, ki khet bad ki hima, ki bor synshar baroh, A Trai, kyrteng jong me kan ïeng. Ki angel kin wan, ki angel kin wan. Oh, bakhuid ki jingthaw pyrthei. Oh, bakhuid me long ba kyntiew. Bakhuid, oh, bakhuid men ïailot. Oh, jaitbynriew kin wai, jaitbynriew kin wai. Oh, bakhuid ïa u skim ki skim. Bakhuid junom me ïailot. Oh, bakhuid, oh, bakhuid men ïailot. Oh, jaitbynriew kin wai, jaitbynriew kin wai. Oh, bakhuid ïa u skim ki skim. Oh, bakhuid junom me ïailot. Oh, bakhuid, oh, bakhuid men ïailot. Junom men ïailot, junom men ïailot. Bakhuid, bakhuid men ïailot. Ngin pyrta jam. Junom men ïailot, junom men ïailot. Oh, bakhuid, oh, bakhuid men ïailot. Te ngin ïa lang, ngin mane lang ïa ka kyrteng jong U Trai. Te ngin buh ïa ka kyrteng jong U Trai kham halor. Ban ïa kiei kiei baroh. Te ngi leh lang ïa ka kyntiew lang ïa ka kyrteng ka jong U Trai na ka janmiet. Forever you're the King of Kings. Oh, we worship you, Forever you're the Lord of Lords. Oh, your name is so above all. Oh, forever you reign, Lord. You are holy, Jesus. Oh, sdang ban ban ïa lang ïa U Trai na ka janmiet. Your majesty. Oh, you are holy, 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 so holy. Trai, ngi wan ban dep. Oh, dei tang ka kyrteng ka jong me, Trai, kaba khraw. Kyrteng ka jong me, Trai, ka long kaba donbor. Oh, ka kyrteng ka jong me, Trai. Oh, ka long kaba khraw. Oh, holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, holy are you, Lord. Te ngin rung sha ka jingmane kaba shisha ïa U Trai. The elders and angels bow. The redeemed, we worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Holy, holy, and holy, holy, holy are you, Lord. Oh, holy, holy, holy are you, Lord. The elders and angels bow. The redeemed, we worship you now. Holy, holy, holy are you, Lord. Sngap jingsawa, sngap jingsawa ba wan na shaphrang. Jingsawa ba shad ba bun ba. Dei jingsawa bad jingmane na ka kher. Da jingangnud, da jingangnud ki ïa mane, ki briew na ki jaitbynriew. Pynjot ma sur pynbna jingkhraw jong. Te ngin ong lang bakhuid, bakhuid. Ki wan bakhuid, bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Oh, riewkhuid bad angel. Riewkhuid bad angel ki dang sngewthuh. La siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Dei U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Balei ngim rah na ki kti ki jong ngi sha U Trai? Ngin khmih sha ka jingkhuid jong U Blei ha kane ka por. Ngin ong lang. Oh, bakhuid. Oh, riewkhuid bad angel. Riewkhuid bad angel ki dang sngewthuh. La siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid. Dei U Trai. Ngin ong lang bakhuid, bakhuid. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Dei U Trai. Oh, bakhuid, bakhuid, bakhuid. Dei U Trai. Riewkhuid bad angel ki dang sngewthuh. La siewspah ngi mane. Riewkhuid bad angel ki dem sha ngi. Riewkhuid bad angel ki dem sha ngi. La siewspah ngi mane ïa me. Bakhuid, bakhuid, bakhuid dei U Trai. Te ngin ïa lang, ngin mane lang ïa U Trai ha kane ka por. Te ngin pynjam lang ïa ka sur ka jong ngi, ngin ong lang, bakhuid, bakhuid ïa U Trai. Trai, me long uba khuid, U Trai. Ba ngin ym pat ïa rwai, ngin leit lang, ngin ai nguh lang ïa U Trai, ngin mane lang. Jesus. Trai, ngi wan ban pyrta bakhuid. Oh, ka kyrteng ka jong me, Trai. Oh, men synshar sha ba bymjukut. Ka kyrteng jong me, Trai, ka long kaba khuid. Ba dei ban ïoh. Ngi dem sha khmat jong me ban mane ïa me, Trai. Ngi dem ban mane ïa ka jingkhuid ka jong me, Trai. Oh, me long bakhuid, bakhuid, bakhuid. Mane ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Holy is the Lord. Ai ngi ïa ka burom jong me. Holy is the Lord. Pyndap ïa kane ka jaka, Trai Jisu, da ka burom ka jong me. Te ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai ha kane ka por. Rah lang, ngin rah lang ïa ki kti ki jong ngi sha U Trai. Oh, Trai, katba ngi nang kner ki kti ki jong ngi, Trai Jisu. Pyndap ïa ngi, Trai, pyni ïa ngi, Trai, ka burom ka jong me. Oh, Jesus. Oh, you are holy, Lord. You are holy. Hallelujah, Jesus. Hallelujah, Jesus. Oh Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy, for your name is holy. And holy is God. For your name is holy, for your name is holy. Holy Lord. Hynrei ba sdang ngin wai. I enter, I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to kumta jan. Lord, I worship you. Oh, Lord, I worship you. Oh, I worship you and I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. Lord, I worship you. For your name, for your name is holy, holy, and holy. Lord, for your name is holy, for your name is holy, and holy, Lord. Ngin rai biang tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me, tang ma me uba khuid, uba khuid. Ada ka sngewbha ba jam ngin pyrta. Trai ngan mane da. Oh, Trai ngan mane da. Oh, ngan mane da. Oh, Trai ngan mane da. Oh, ngan mane da. Sa shisien, Trai ngan mane da. Oh, Trai ngan mane da. Oh, ngan mane da. Tang ma me uba khuid. Tang ma me uba khuid. Uba khuid. Trai. Ngin pyrta sa shisien da kawei ka sur ngin ong tang ma me uba khuid. Oh, tang ma me uba khuid. Uba khuid. Trai. Shisien ngin rai tang ma me. Tang ma me uba khuid. Uba khuid. Trai ngin ïai rwai bakhuid, bakhuid ïa ka kyrteng ka jong me Trai. Namar dei tang ka kyrteng ka jong me Trai kaba khuid shisha Trai. Jesus. Ngi wan ban mane ka jingkhuid ka jong me. Oh, ngi wan ban pyndem, ngi wan ban pynrit, oh Trai. Oh, Jesus. Oh, so Trai ngi sngewnguh Trai. Sngewburom Trai Jisu ba ngi ïoh ngin mane ïa me Trai. Ngi ka jan me. Ngi ngeit Trai ka burom ka jong me Trai ka don bad ngi Trai. Trai ngi kwah ba ngin ïohi tang ïa ka burom ka jong me Trai Jisu. Trai ngi sngewnguh ngi wan ban mane da me Trai ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Ngi wan ban kyntiew, ngi wan ban ïaroh. Ngi wan ban pyndon burom ïa ka kyrteng ka jong me Trai na ka jan me. Ai sha me ka burom ka kyrteng ka jong u Jisu. Amen. Blei kyrkhu ïa phi, phi lah ban shong ni. To, katno ngut ngi ïohsngew ïa ka jingpynshlur ka jong U Trai ha kane ka jaka, kaba ngi dang mane U Trai. Amen. Te ha kane ka por ngin poi noh sha kawei bynta, ba ki ushers kin long ready, ha kano ka jaka ba phi don, ngin ïeng lang ha kane ka por, bad ha kane ka por ngan khot ïa i Kong Klo sngewbha ban pynduwai na ka bynta kane ka jingainguh. To ngin duwai. Pa, ngi sngewnguh pat ïa me ha kane ka janmiet shisha ko Pa ba ngi lah ban don ha kane ka jaka ko Trai, katne ngi ïalum lang ko Blei jong nga Trai. Ngi da sngewnguh shisha ko Trai ban ba ngi wan ko Trai ïa ka ban ai ïa ka jingnguh ka jingïaroh ka jong ngi ïa me Trai, ngi ïohsngew shisha ïa ka jingdon ryngkat jong me. Ngi ïohsngew ba me hiar ko Trai ha kane ka jaka ko Trai. Bad nga ngeit ïa Blei jong nga ko Trai shisha iwei pa iwei ko Trai kiba don bynta ha ka worship ha kane ka janmiet ko Trai, ki ïohsngew ïa ka presence jong me Trai, bad khublei shibun ïa me A Blei jong nga Trai. Ngi sngewnguh shisha ïa me Trai bad ngi wan ban ai lut ka burom baroh sha me. A Blei shisha ngi wan ha khmat jong me ha kane ka por ba ngi wan sha ka ïing ka jong me Trai. Ngi wanrah ko Trai ïa kine ki jingai ko Trai. Nga duwai ko Trai men buh ha ka dohnud jong ngi iwei pa iwei ki ban sa ai ko Trai. Ba kaei kaei kaba ngi ai ko Trai, katno ngi ai ko Trai, ngi ai da ka dohnud kaba kmen sha me A Blei jong nga Trai. Ba men da kyrkhu ko Trai kawei pa kawei ka kti kaban sa ai A Blei jong nga. Ba ha kaei kaei baroh kaba ki leh ki nang manbha ki nang manroi ko Trai. Bad A Blei jong nga shisha ko Trai, ki nang lah ko Trai shisha ïa kaban ai shuh shuh sha ka kam ka jong me. Ba men da shimti ko Trai ïa kine ki jingai baroh Trai. Ai kin long kiba la pynkyntang noh da ka snam bad ka ktien ka jong me ko Trai, ba shano shano ba ki leit A Blei jong nga Trai, kin long na ka bynta ban ïalap ïa ka gospel ka jong me. Kin long na ka bynta ban pynïar shuh shuh ïa ka hima jong me ha kane ka sla pyrthei. Ba kiba bun ki mynsiem kin nang ïoh tip ïa me Trai. Bad khublei shibun ïa me Trai. Ngi ai lut ka burom sha me bad ngi ainguh ïa me ha ka kyrteng U Jisu. Amen. I have a Savior, a friend forever, the lover of my soul. Through every trial, He won't forsake me. I'll never be alone. I have a Savior. I have a Savior, a friend forever, the lover of my soul. Through every trial, He won't forsake me. I'll never be alone. All I ever need is Jesus. All I want to sing is His name. All my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. There are no riches. There are no riches that could persuade me or steal away my soul. I have been ransomed, now and forever. My Savior, my reward. All I ever need is Jesus. All I want to see is His name. All my heart belongs to Jesus. By His grace and mercy, I'm saved. All my heart. All mynsiem. Khublei shibun namar kine ba ïalam ïa ngi, jingïaroh jingmane, to U Blei un kyrkhu ïa phi. Bad ne por katno ngut phi la long ready ban ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei, nga kwah ïohi kti jong phi. Amen. Te ne por ngi don i pastor ban ai ka ktien jong U Blei. Bad shuwa ban ai ka ktien jong U Blei, te sa shisien nga kwah ban ong ïa phi ba ngin ïeng lang ne por, ngin leit ban duwai ka ktien ka jong U Blei, ba U Blei un don ryngkat, un pynshlei ka ktien katba dang kren shakri jong U Trai, kan ïoh ban rung sha ki dohnud jong phi. Ma nga duwai ruh na bynta kito kiba don ha ki ïing ki sem, to U Blei un don ryngkat bad phi ruh, shah shkor ïa ka ktien ka jong U Blei, ngeit bad pdiang da ka jingngeit ïa ka ktien jong U Blei. To ngin ïeng lang ne por, leit lang ban duwai. Trai, ngi ainguh ïa me A Blei jong ngi ne por, ko Pa bakordor ko Trai, ngi sngewnguh ïa me ko Trai bad jong ngi. Ngin ïohsngew biang sa shisien ïa ka ktien ka jong me ko Trai bad jong ngi. Pa bakordor, ngi ainguh ïa me A Blei Jisu bakordor ko Trai bad jong ngi. Me long ma me ko Pa u juh mynnin mynta bad shaduh ki bymjukut ko Trai bad jong ngi. Ba ka ktien ka jong me ka wanrah biang ko Trai ïa ka jingim ka jong ngi ko Trai. Kan pynmai ïa ka jingmut ka jinglong mynsiem ka jingim ka jong ngi A Blei jong ngi. Pa bakordor, ngi da duwai ko Pa bad jong ngi. Me ko Trai, ngi don ha kane ka jaka ko Trai. Ngi kwah ko Trai ban ïohsngew ïa ka ktien kaba khuid ka jong me A Blei jong ngi. Pa bakordor, ngi da duwai A Blei jong ngi. Kaba u shakri jong me ko Trai nang ïeng ha kane ka jaka ko Trai. Nga da duwai ban pynshlei ïa u ko Trai da ka bor ka jong me A Blei jong ngi. Ba ka jingpynshlei ka jong me ko Trai kan tuid sha ki khun ki jong me ko Pa bad jong ngi. Nga beh noh ko Trai ki bor ki jingdum ko Trai. Nga beh noh ko Trai ki bor ki jingmut baroh A Blei jong ngi. Kiba me dei ba ka mon ka jong me A Blei jong ngi. Nga duwai ko Trai bad Jisu bakordor ko Trai. Wat ai ko Trai ngin pynleh noh ei ko Trai kane ka por ko Trai. Ka por kaba me ko Trai me la ai ïa ngi iwei pa iwei ko Trai bad jong ngi. Nga da duwai ko Trai na bynta kito baroh kiba shong ki ïing ki sem ki jong ngi baroh A Blei jong ngi. Nga da duwai ko Pa bad jong ngi. Shim ma me ko Trai kaba da ïohsngew ïa ka ktien ka jong me ko Trai. Nga duwai ko Trai men pyllait ïa ki ko Trai. Kiba don hapdeng ka jingpang ka jingshitom ka jingeh ka jingleh ko Trai. Ai ba ka ktien ka jong me ko Trai kan kren sha ki dohnud ki jong ki ko Trai. Ba kan ktah ïa ki A Blei Jisu bakordor ko Trai. Nga da duwai ko Trai men shim te kane ka por baroh ba dang sah, aiti kti jong me. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. Aiti noh kane ka por ïa pastor, kaba nang wan to ngin leit ban ai ka jingthap kti. To ngi ai khublei ïa phi baroh kiba wan mynta ka janmiet. Katne ngut phi poi ïa kane ka jingïaseng. Ka dei kaba kmen ïa ngi bad ngi ai khublei ïa kito kiba don ha ïing ha sem. Phi sngap ïa kane ka, nga ngeit phi join lang bad ngi ha ka por ba ngi mane ïa U Trai bad kumjuh ruh ba phin sa ïohsngew ruh ïa ka ktien ka jong U Blei. Te hynrei ngim lah kiar, ngi don kine ki prayer request ha kane ka por, kiba ki briew ki don hapdeng ki jingpang, kiba lehse kiba ki donkam kyrkieh ïa ka kam ba. Te ngi dei ban duwai, ngin duwai na bynta i Bah Dahun Shisha Dkhar, i don ka jingshitom ha ICU hapoh Nongpoh. Ngin duwai U Blei un leh ka kam ba. Ngin duwai i Kong Jenny Blah, i don ka jingpang, U Blei un pynkhiah. I Kong M Marsiang Bai, i dei i in khiah noh u cyst. Nangta i Kong Shailin Marsiang Bai, ba in lait noh na ka jingktah khlieh. Nangta ngin duwai ruh na ka bynta ine i Kong Niti Hynñiewta, i in U Blei un pynkhiah ïa i na ka jingshitom. Bad te ngin ïa duwai shuwa ïa kata, bad hadien kata ngin sa leit ban ainguh ruh na ka bynta i para jong i Carol, nga ngeit, Ban Kitbok Kharbangar, i ïoh ïa ka kam ba, U Blei u pynkhiah ïa i. Nangta de ngi dei ban ainguh ruh ïa U Blei na ka bynta i khun jong i Kong Niti Hynñiewta, i ruh i ïoh ïa ka jingpynkhiah. Te ngin duwai shuwa ïa kine kiba pang, bad hadien kata ngin sa ainguh ïa U Blei. Ko Pa, ha kane ka por, A Blei, ngi ïa wan lang da kawei ka jingmut. Ngi da duwai, ko Jisu baieit, ba ka bor jong ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid Kan long ha ka jingim jong ki ka jingpynkhiah kaba da ka jingjngem snam ka jong U Jisu Khrist. Nga duwai, A Blei jong nga, kane ka por ïa ka jingtrei ka jong me, ïa ka kambah ka jong me, ka jingpyllait ka jong me, nga beh ïa kane ka jingpang. Hukum ïa kane ka jingpang ka dei ban kynriah. Nga beh, nga hukum ko Pa, kan ym bit ban shong ha ka met jong ki. Ine ba don hapoh ICU ko Trai, ine hapoh Nongpoh. Nga duwai, A Blei, ka kambah ïa ka jingpynkhiah. Ngi duwai, A Blei, kine kiba pang, kiba mih ka jingat ko Trai. Baroh kine kiba ktah khlieh, baroh kine kiba pang. A Blei, Kong Jenny, nga duwai, A Blei jong nga. Ko Pa Blei, ka kambah Trai Jisu ba ïeit, i Kong Hynñiewta, ko Pa Blei, nga kren ïa ka kambah, A Blei. Nga duwai ko Pa ïa ka jingpyllait bad ïa ka jingpynkhiah. Beh ïa kane ka jingpang naduh mynta ka sngi, ka dei ban kynriah. A Blei ba ïeit, ki don ki briew kiba ngeit ko Pa kane ka por, A Blei, kiba ngi ïakut lang hangne. Bad nga da ngeit, A Blei, kan jia ka kambah mynta ka janmiet. Haleluia. Trai, ngi don ruh hangne, A Blei, ïa kaban ainguh ïa me na ka bynta ki kambah kiba me leh. Namar ka jubab ïa ka jingduwai kiba ki khun ki jong me ki duwai. Ngi ainguh ïa me na ka bynta ine i Ban Kitbok, Trai, Kharbangar, A Blei. Me pyllait ïa i na ka jingïap, me pynlong ïa i ko Pa ba in ïoh biang ïa ka jingim. Nga ainguh ïa me ko Pa na ka bynta ki briew kiba don hapdeng ka jingpang kiba khiah. Bad A Blei, ngi ai lut sha me ka burom. Ngi duwai ruh ko Trai, A Blei, shi kyntien biang sa shisien. Shimti kane ka por kaba dang sah ko Pa. Ba kawei pa kawei kaba nga kren ha kane ka por ko Pa, kan long ka jingkyrkhu ïa baroh. Ha ka kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Da long kaba lah nga kwah ïa kane ka drums, khamtam ïa ka snare ba phin buh da ka jaiñ jrong. Namar ba ka don ka vibration ha ka por ba nga kren. Mynta ka janmiet nga don artylli kiei kiei kiba nga mut ban ong. Kaba nyngkong eh nga nang pyrkhat ngin kham ïa duna mynta ka sngi. Namar kumba hapoh 90 ngut ne 100 ngut ei ei ki leit sha Jowai mynta ka sngi na kane ka jaka. Bad ngi ainguh ïa U Blei, wat lada ki leit katta ngut ngi ïohi katne phi wan. Khublei shibun. Haleluia. Te ngin ong lang haleluia. Khublei shibun ïa kiba shong shabar, lada don kiba shong shajrong. Nga ai khublei lang namar ngam ïohi, tang ba phi phi ïohi ïa ngi. Te kaba ar kaba nga kwah ngan ïathuh kumba ka long. Nga pynkhreh khubor ba ngan kren hangne. Bad nga don artylli ki khubor kiba nga mut ban kren mynta ka sngi. Te wat leit tieng ngan ym kren baroh artylli. Tang ba nga don hapdeng ka jingïaleh, ynda nga mih na ïing, ynda nga shong ne, nga rwai, nga pynleit jingmut, kaei ngan kren. Namar nga don artylli ki khubor kiba nga pynkhreh. Bad nga, namar kata ka khubor kaba nga mut ba ngan ym kren mynta ka sngi, ka dei kaba nga dang shu dep kren ha kawei ka jingïaseng. Hynrei ynda nga shong hangne hadien ba nga la dep pynkhreh ïa kawei ka khubor, nga la wan da kata shane sha jingïaseng, nga la duwai ruh. Hynrei katba nga nang shong hangne nga sngewthuh ba la kumno kumno hapoh ka dohnud jong nga kam da neh kane kaba nga pynkhreh, ngan kren da kaei kaba nga la dep kren ha kawei na ki jingïaseng. Haleluia. To ngin ong lang haleluia. Ngin ïa pule na ka Baibl khnang ban ym slem, ngan pule, nga ai khublei, nga klet ban ai khublei ïa phi kiba wan ha kane ka jingïaseng, lada ka dei ka sien kaba nyngkong. Nga ngeit U Blei un kyrkhu ïa phi, kito kiba la ju wan ruh, U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan pule ïa kane ka lynnong, mar syn pule nga ngeit baroh phi tip ïa kane ka lynnong bad ngin ïa kren ïa kane ka ktien ka jong U Blei mynta ka sngi. Kata ka dei na ka kitab kaba ar Ki Syiem, ka lynnong kaba 6, ngin ïa pule hynñiew tylli ki dkhot naduh ka dkhot kaba nyngkong. Sngap, ngan pule kumba ka long. Haleluia. Nga ngeit phi long ready, ngan pule noh ïa ka ktien ka jong U Blei. Amen. To ngin ïa pule na ka dkhot kaba nyngkong, ka ong kumne. Te ki khun ki nongïathuhlypa ki la ong ha u Elisha, ha khmih, kane ka jaka kaba ngi shong ha khmat jong me ka khim eh ïa ngi. Ngi kyrpad ïa me, to ngin ïa leit sha Jordan. Ngin rah nangta marmar uwei u bim bad ngin ïa thaw jaka hangta ha kaba ngi lah ban ïa shong. Te u la ong, to leit. Uwei u la ong, nga kyrpad ïa me, to sngewbha ban leit lem bad ki shakri U Trai. U te u la ïathuh, u ong, to ngan leit. Kumta u la leit lem bad ki, te ynda ki la ïa poi ha Jordan, ki la ïa pom dieng. Hynrei katba uwei u dang khet ïa u bim, u sdie u la hap hapoh um. Te u la pyrta bad u la ong, Wow ko Kynrad, namar u dei uba nga shu ïapan dang shibit. Te u briew jong U Blei u la ong, haei u la hap? Ute u la kdew ïa ka jaka, te haba u la pom ïa u dieng, u la pashat ïa u shata, bad u la pynper ïa uta u nar. U la ong te, to shim ïa u sha me. Kumta u la kner ïa la ka kti, bad u la shim ïa ka. Nga duwai ba kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi kan ym long kumba nga ju kren. Hynrei kane ka jingkren nga la duwai ba U Blei un pynwandur ïa ka jingshakri Blei jong ngi ha kane ka nongrim. Ngan ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga mynta ka sngi. Ka jingïaseng kaba dei shisha ka jingïaseng. Haleluya. Ngam da ïohsngew phin ong amen ïa kata. Nga ai kyrteng ïa kane ka jingkren jong nga, ka jingïaseng kaba dei shisha ka jingïaseng. Amen. Nga kwah ba phin leit ha kane ka jingïaseng. Ong lang amen. Nai leit bakla sha kano kano ka jingïaseng. Leit ha kaba kum kane ka jingïaseng. Namar lada phi leit ha kaba kum kane ka jingïaseng, naduh ki nongleit jingïaseng ruh ki dei kiba biang. Haduh ki nongïalam ruh ki dei kiba biang. To ngin ong lang amen. Ong sa shisien amen. Nga ïoh mynsiem ïa lade. Haba nga pule kane ka hikai shibun ïa nga kum uwei na ki nongïalam ha kane ka jaka. Bad nga kwah ngan kren ha kane ka por ïa kane ka jingjia. Ba kane ka dei ka jingjia kaba long ka miracle, ka dei ka jingjia kaba khraw, kaba u nar u per shajrong da kaba shu bret da ka dieng. Lehse ngan ym batai ïa kata namar ngam tip lut ka mut aïu. Hynrei kaba nga kwah ba ngan kren mynta ka sngi ka dei, naduh ba sdang ngan ong biang ïa kane ka ktien. Lada phi mut ban leit jingïaseng, leit ha kaba kum kane ka jingïaseng. Haleluya. Ngan ym ong mo ba ïoh phi ong ne wan jingïaseng tang hangne, kata ka dei kaba bakla. Lada kane ka jingïaseng kam ïasyriem bad kane ka jingïaseng, ym long ban wan. Don kiba tieng ban ong tang nga, tang ngan ong la ka ong. Haleluya. Phi, kane ka jingïaseng da phi peit ba hangne, ka dei kaba ki don ki briew hangne kiba don hapoh ka jingïalam ka jong u Elisha. Ki shong hapoh ka ïing bad u Elisha, ngan ong da ka jingïaseng. Ki shong hapoh ka jingïaseng jong ka jingïalam, ka leadership hangne, dei da u prophet Elisha. Ka Baibl ka ong kumne, sngap ha, kine ki briew ha kawei ka sngi, ngan nud ban ong la slem bha ki ïalong jingïaseng. Don ki briew kiba leit jingïaseng, ki la mlien ïa ka jingïaseng, leit shi leit jingïaseng. Biang beit ka jingïaseng. Kine ki briew kim dei kiba shu shong ha jingïaseng. Hynrei kine ki briew ki nongleit jingïaseng ne, ki dei kiba ngan nud ban ong ki dei kiba biang. Namar balei? Kine ki nongleit jingïaseng ne ki wan ha u Elisha, u nongïalam ba rangbah jong ki, u prophet jong U Blei uba khraw. Ki wan ki ong kumne, ki ong, Elisha, ha khmih, kane ka jaka kaba ngi shong ka khim palat ïa ngi. Haleluya. Ong lang se haleluya. Nga kwah phin ong la ka ong haleluya lada phim sngewthuh ruh. Namar ym long pop. Haleluya. Ong lang haleluya. Kine ki nongwan jingïaseng ne ki ong, kane ka jingïaseng ka dei kaba la khapngiah palat. Ai ha kane ka janmiet phin dei ki nongwan jingïaseng kiba don kum kata ka rukom pyrkhat, kum kata ka rukom ïohi, ba phim long comfortable tang kajuh shi kajuh. Hynrei ba phi kwah ban pynïar ïa ka. Haleluya. Ong lang haleluya. Ngam kwah phin wan jingïaseng ban shong, ni pastor jong ngi, shi pastor jong ngi, ni kren pastor jong ngi. Nga ïohi don ki briew ba shu long kumta. Ni kren ita, ni jingïaseng jong ngi, ni praise worship. Hooid, ngi ainguh ïa U Blei kata. Hynrei dei ban don ruh kum kane ka dohnud. Nga kwah ïa phi kiba wan jingïaseng mynta ka sngi ba ngin ïa duwai, ba ngin dup lap ba ki briew ki dei kiba la sngewthuh ba kane ka jingïaseng jingïaseng ka la khim, ka la khapngiah, ngim biang, ngim pat biang, ngi dang donkam ban nang pynïar ïa ka. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ban don ki briew kiba wan beit, man la ka sngi ban ong beit, Pastor, ym long, ngam to la dei donkam ban ïar. Nga ainguh ïa U Blei mynta ngi la kham ïa ïar khyndiat, kata ka dei ngi poi ha Mairang mynta kane ka Wednesday. Haleluya. Ong lang haleluya. Ngi dang shu plie kane ha Mairang. Nga kren ïa kito kiba don kylleng, lehse sha ki thaiñ Mairang. Man la ka Wednesday hangto hapoh Lum Syiem, hapoh Mairang Mission hangto, hapoh kato ka community hall ngin long ka jingïaseng man la ka 7 baje bad nga ju leit ïa ka ban ai ka ktien ka jong U Blei. Bad ngi kwah ba ngin ym shong sah hajuh namar ka khapngiah ïa ngi, ngi donkam ban ïakhih, ban ïaleit, ban ïapynheh, ban ïapynïar. Haleluya. Ong lang haleluya. Ka la dei ban poi ka por kaba ngim dei shuh ban shu shong jingïaseng, shu leit jingïaseng, shu bam sah, shu shong sah, shu rwai sah. Ka dei ban don ka por ruh haba phi wan leit jingïaseng, ba dei ban don kum kine ki briew kiba ong, Elisha. Nga sngewtynnat, nga pule kane, nga ïoh jingshai ïa nga. Kine ki briew ki dei kiba shisha, ki ong, Elisha, me em, me long comfortable? Phin lap teng teng ka leadership ka sngew biang beit ba ïadap ki briew shuki. Da jah iwei ar ym da lei lei. Teng teng ka leadership ka shait long comfortable. Nga kwah mynta ka sngi ba phi dei phin shong ïa ka jingïaseng kaba phi kyndang ïa ka leadership, ba phi pynkhih ïa ki nongïalam ban ong, Pastor, kane ka jingïaseng kam dei tang kumne. Ngan ong la ka ong ïa kane, kam biang Pastor ne jrong ban ïashong. Haleluya. Ngi la dei ban ïoh da ka jaka kaba kylluid. Ong lang haleluya. Nga kwah phin don kum kata ka dohnud. To ngin ong lang amen. Ngi dang ïa wad mynta bad ngi ngeit U Blei u tip ka jaka kaba kylluid hangno. Haleluya. Hynrei kane kaba nga kren mynta ka sngi kam da dei eh ïa ka jaka, kam da dei eh ïa ka building. Kane kaba nga kren, nga kren ïa kaba kynja mynsiem. Ba lada phi shakri ïa U Blei phi dei phin sngewthuh ba ka la dei ka por ba phi la ïaid katto katne snem bad phi la poi ïa ka jaka kaba phim sngew hun shuh kumto. Ka la dei ban pynheh ïa ka jingïaid lynti jong phi. Haleluya. Ong lang haleluya. Wat phong sah kajuh ka jaiñ hadien ba phi la heh namar ka poi ha shiteng bneng. Wat lei ong ni kane te kaba nga juh te Pastor. Wat lei juh bad kaba phi la poi shiteng bneng. Lada phi la jrong hi, pynïar ïa ka jaiñ kaba phi phong. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga kwah mynta ka sngi ba ngan pyni ïa kane, ba ngi dei ban don kane ka jingpyrkhat, kane ka mindset kaba ngin ïohi ba ka dei ïa ngi ba ngi dei ban ïar. Haleluya. Kam biang kumne, kam pat long tang kumne. Nga kwah ngan ong ïa phi, nga ïeng ne mynta nga ong, Trai, kane ka jingïaseng ka dang duna, ngim pat biang hangne. Ngi dang duna briew. Nga kwah ba ngan ïohi ba ngi dei ban shlei ha ki jingïaseng. Haleluya. Haleluya. Ngi dei ïa ka ban ïar ka rukom pyrkhat. Ong lang amen. Phi, kane ka jingkhim phi, kane ka jingsngewthuh ba ka khim ka dei kaba donkam ha u briew. Da phi sngew ba ka biang beit phim leh ei ei. Da phi la poi ka jaka phi sngew khapngiah, phi sngew khim, da phi poi ka jaka kaba phi sngewthuh kam long shuh dei hangta, kan pynkhih ïa phi ba phin duwai bad ba phin sdang ban leh ei ei. Haleluya. Ong lang haleluya. Wat shu long comfortable la kato ka jaka, shu shong shu pynïan, shu shong shu khapngiah, shu khapngiah, shu shong shu long beit kumto, shu sngew hun beit kumto. Nai long kumta, nga kwah ba phin ong, Trai, ka ïing jong nga kam dei ban long sah kumne. Ka jingim jong nga kam dei ban long sah kumne. Ka jingïaseng kam dei ban long sah kumne. Ka jingngeit jong nga kan ym long tang kumne. Haleluya. Nga la aiti sha me Trai. Ngan ym sahkut tang katne. Haleluya. Nga dei ban roi. Haleluya. Haleluya. Phi tip em U Blei uba ngi shakri u sngewtynnat ban ïatrei bad ki briew kiba ïar? Amen. U Blei uba ngi shakri um sngewtynnat ïa ei ei ba khim, U Blei u sngewtynnat ïa kaba kylluid. U pynim ïa ka ïing jong u Noah tang phra ngut, u phah shna ïa ka ïing lieng kaba nga nud ban ong un da ïaleh bol ruh um pat lei lei. Haleluya. U Blei u dei uba mut ïa kaba heh beit. U Blei u dei uba mut ïa kaba khraw. Bad nga kwah mynta ka sngi ba ngan ong ïa phi, kine ki briew kiba wan ha u Elisha ki dei kiba shong ha kane ka jingïaseng. Bad kine ki briew ki ong, Elisha, kane ka jaka kaba ngi shong ka la khim palat ïa ngi, shah ïa ngi, ngin ïa leit sha Jordan ka don ka khlaw. Bad hangta ïa Jordan ngin ïa leit, ngin ïa pom dieng, ngin ïa pynkyllon dieng bad ngin shna ki bim bad ki paia. Ngin wanrah shapoh ka ïing, ngin ïa extend ïa kane ka ïing, ngin pynïar. Ngan pyni ïa phi ïa kane ka leadership. To ngin ïa ong lang ïa ka jingong jong u Elisha. Haba ki paidbah ki ong ïa u, ngin pynïar ïa kane ka ïing, ngin ïa leit pom dieng sha khlaw. U Elisha u ong kumno? Nga kwah ngin ïa bud lang. To ngin ïa ong lang, ong, khie leit. Kata ka dei ka ktien kaba nga ïoh jingkyrkhu ïa lade. Haleluya. Ong lang haleluya. Nga ïohi mynne katto katne ngut ki khynnah samla ki phone sha nga. Bad ki ong, Pastor, khublei shibun, ngi la ïa biang kali, ngin ïa leit, ngi la ïa poi Laitkor. Nga sngewthuh balei ki kmen, namar ba ngi ong leit sha Jowai. Wat ju don ha ka leadership kaba phi mut ban leh ei ei ba ka ong, u ju leh shong shuh. Ne phim ong amen ïa kata. Phi, ka leadership hangne ka dei kaba nga sngewtynnat. U Elisha u long flexible. Haleluya. Phi, u long flexible, u kloi ïa ka ban ong beit, u ong beit, haba ki ong ngin leit, ngin leh kaba bha ban pynïar ïa kane ka ïing, u ong beit leit. Phi, lada phi leit jingïaseng ha ka jaka kaba ki briew kiba ïalam hangto ki khim. Ki pyrkhat ba tang kaba leh ma ki ka dei kaba dei, bad phi phim dei. Kim ïohi ba ki briew kiba wan jingïaseng ki don la ka jong ka jingïohi kaba U Blei u pynkhih. Haleluya. Katno ba ki briew ki khñium ki wan sha ngi ha kine ki sngi, la bun snem ba ki wan ba ki ong, Pastor, ha jingïaseng jong ngi ka don te ka jingkhih jong U Blei, ngi kwah te ban leh kumta, tang ba kim shah. Ngan ong la ka ong ïa kane, ki por kiba ngi dang sdang ma ngi ruh, ngi kwah ïa ka ban leh ïa kaei kaba U Blei u pynkhih ïa ka dohnud. Ngi kwah ban tem ka drum, ban tem ka guitar, ban wanrah hangne, ban ïa rwai, ban ïa roh ïa U Trai, hynrei kiba rim ki ong ïa ngi, hei, hei, to dei ka kam pyrthei. Bad ngi don ha ka jaka kaba ïa. U Elisha u ong ïa kine ki samla baroh, leit. Namar kaei kaba phi plan ka dei kaba dei. Kynmaw, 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 ngan buh la ka buh da ka ktien English khyndiat. Ka flexibility ka dei ban don limit. Ong lang amen. Lada phi shu ong leit khlem sngewthuh. Kata ruh kam long, ban shu ong baroh baroh, ïa mih nangne, ïa leit ïalap surok baroh khoit, nai wan jingïaseng ne shu leit. Ngan ïathuh ïa phi, ne jingïaseng tang katno ka la kut. Phi, u Elisha u sngewthuh ba kine ki briew, ki khynnah samla kiba don hapoh ka leadership jong u, ki don ka jingsngewthuh bad ka jingthmu jong ki ka dei kaba bha. Bad u khlem khim ïa kane, u ong leit. Bad ynda u ong leit, ka jingshongshit te phi, phin da ïoh nongïalam uba ong beit, leh, ym leh lei, long beit. Phin ïohi kin rah lut baroh khoit, ka wait, ka tari, ka baroh khoit. To ngin ong lang amen. Haleluya. Ong lang haleluya. Phi ïohi nangne ynda ba u ong leit, ki ïa mut ban ïa mih beit jrain, leit beit pom dieng sha khlaw. Namar balei? Ngan ïathuh ïa phi, ka don ka jingshongshit ynda haba u nongïalam u ong leit. U Elisha u dei u nongïalam, u ong beit leit. Bad nga nud ban ong u la hikai bha ïa kine ki briew jong u. Bad u ong ki leit, bad ynda ki mut ban leit, don uwei u briew na pdeng jong kine kiba ngeit, uba don hangne, na pdeng jong ki don tang uwei. Baroh khoit mar shu ong leit, te phi, ka jingshongshit, song ja nga tharai. Haleluya. Hynrei tang uwei u don ka jingsngewthuh. U wan phai, u leit sha u Elisha, u ong ïa kine ki ktien, ko Kynrad, lada mem leit lem bad ngi, nga ngam leit. Ong amen. Haleluya. Lada mem leit lem ma me bad ngi, ngi ngin ym leit. Ngam leit, nga ngam treh leit. Lada ngi ïa leit tang ma ngi, ngim tip kaei kaban jia, lada jia kaba eh, ngin ïa leh aïu ma ngi? Na kata ka daw nga kyrpad ïa me, ïa ngin ïa leit lang. Phi ka leadership hangne ka dei ba u Elisha u ong, ïa ngin ïa leit. Haleluya. Haleluya. Um leit tur ha ka jingïaseng kynthei. Ym don ba ong amen. Um leit tur ha ka praise and worship. Um leit tur ha ka jingïaseng samla mynta ka sngi sha Jowai. Kin wit ki samla ïa ngi ki tymmen. Phi don ki nongïalam kiba interfere lut ïa ki kam baroh. Peit mo, ngan ong lypa ïa phi, wat ju kyrpad ïa ka kam jongno jongno haba phi shakri Blei. Tip ïa la ka jong ka role. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Phi, kane ka dei kaba donkam bha ba nga ïohi na ka leadership jong u Elisha. Haba ki ong ngin leit, u ong khie leit. Bad haba wan uwei pat uba sngewthuh ba um long leit, lada u khlem leit ne u nongïalam, u ong, ko kynrad, ïa leit lang bad ngi, lada mem leit ngan ym leit. U Elisha u ong, ïa ngin ïa leit. Ynda phi invite, ynda phi request, u ong leit. Lada phi donkam ïa ka service jong u, u ong, ïa ngin ïa leit. Haleluya. Haleluya. Ong lang haleluya. Nu ma nga ba dei ban shong tai shuki. Ne phi ong amen. Don kiba ong beit, ngim dei shuh ban leit. Ban leit, ngi pom die ma ngi, phi trai ngi. Nga dei pastor. Ngan ïathuh ïa phi sa kawei. Ha kine ki sngi leit mih sngi ba ong nga dei u apostol. Nga dei shu mo wei wei. Nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Ka leadership kam dei kaba interfere. Ka leadership ka dei kaba cover. Tang ine ong lang amen. Ka dei kaba long flexible, kaba long na jrong, kaba peit ïa ki briew kiba don hapoh. Haba ki mut ban leh ïa kaba bha, ba kan ym dei ban khim. Amen. Bad haba ki mut ban leit, um kwah ban leit lang. U khlem ong nga ruh ngan leit lang. U khlem ong kumta. Namar lada u ong u Elisha ngan leit lang, ym don mano ong ei ei ruh em, tang ba kin wit. Wat tang mynne ruh namar nga dang shu wan na Jowai mynnin. Nga la dep pynbna lypa ka Bible study dei kaba heh bha hapoh Bible hapoh Jowai. Nga la dep pynbna, nga ong lashai kin don ki khynnah samla ne shibun ba ban wan Shillong. Baroh phin hap ïa wan jingïaseng ne, nga ngeit mynta ka sngi kin khapngiah. Haleluya. Nga ngeit kin ym ngiam ïa ban ïa shong nga tharai. Bad ngan ïathuh ïa phi, wat nga dang lah rangbah katne ruh dang don ïa i jingkwah shu ban ong nga ruh bud lang ne. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei phin sngewthuh ba ngi don la ka jong ka jong ka bynta. Bad u Elisha u ong ïa kine ki ktien, u ong, ïa ngin ïa leit. Lada phi donkam ïa ka presence jong nga, ïa ngin ïa leit. Balei une u khynnah uwei u wan wad ïa u Elisha? Nga kylli ïa kata ka jingkylli. Balei une u khynnah uwei, u khynnah samla, u don ka jingsngewthuh ba u tip ba lada ngi leit leh ïa kane ka kam shatai ban ïa pom dieng, ban ïa leh ïa kane ka kam kaba heh, u sngewthuh ba ym long ban leit tang para ma ngi khynnah samla. Nga kwah ba kin mih ki briew kiba sngewthuh ha kane ka jaka ba phi donkam ruh ïa ka leadership. Ong amen. Don ki briew ong, em, ngi la tip balei da ong itu, oh, ngi la tip, ngi la tip balei. Balei da ïakhot itu, em, nga kwah ngan ong ïa phi ha kane ka por. Une uwei u khynnah u sngewthuh. Lada phi pule kane ka story baroh kawei, lada ym don une uwei u briew uba leit khot ïa u Elisha, ka la mih ka problem. Ainguh ïa U Blei ba u Elisha u long available. Ong lang amen. Lehse kata ka dei ka ktien kaba khraw tam ha ka leadership. Ka availability ka dei ka jinglong jong u nongïalam kaba donkam tam. Ong amen. Nga shait ong barabor kam dei kaba suk ba ynda haba ki briew ki phone baroh baroh shi sngi. Kam dei kaba suk ba ki briew kin mo ban ong ïa ki briew ba ngam leit. Wat la katta ruh ka dei kaba eh, haduh katta katta ban beh lut sha ka jingdonkam jong ki briew. Tang ba la kumno kumno ka leadership ka dei ban long available. Phi pdiang ne em ïa kata? Kan ym mih jingkhñium na ki briew lada ki nongïalam ki dei kiba long available ïa ki. Haba ki don hapdeng ka jingpang ba ngi don bad ki. To ngin ong lang amen. Haba ki don hapdeng ka problem ba ngi don bad ki. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Hallelujah. Phi, u Elisha hangne u ïeng ha ka dur jong ka jinglong nongïalam kaba biang palat. Nga kwah ha kane ka por phin sngap bha ïa kane. Nga ïohi ki don ki briew kiba hikai ba ngi ki nongïalam ngim dei shuh ïa ka ban leit sha ïing jongno jongno. Ngi dei ban shu duwai na ïing, hooid kata ruh ka don la ka jong ka jingbha. Hynrei kynmaw, ngi donkam ïa ka ban bud ïa ka rukom ka jong U Jisu Khrist. Nga ngam bud nangno nangno, nga bud na U Jisu Khrist. Kat ka jingbun kam jong U Jisu, tang 3 snem tam u don por ha kane ka pyrthei. U dang don por ban leit ha ka ïing jong ka Mary. U dang don por ban leit sha lum jingtep, ban leit wad ïa uto uba pang ksuid hapoh Gadara. U dang don por ïa ka ban rung ha ïing ki briew ba ki khot bam. Ong lang amen. Teng teng ngi leh nongïalam palat ban ïa U Jisu. Amen. Nga ïohi kane ka dei kaba donkam haduh katta katta. Hynrei kynmaw, ngi long tang ki briew, teng teng ngim lah ïa ka ban ïakynduh lut, ngim lah ïa ka ban ïashem lut. Nga ngeit ka dei kaba eh ïa ngi ba ngin ïashem lut ïa ka jingdonkam jong ki briew, hynrei la kumno kumno ngi donkam ïa ka ban don kum kane ka dohnud ka jong u Elisha, ba u Elisha u long available. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Hallelujah. Phi, nga ïohi kane ka dei kaba donkam haduh katta katta ban long available. Mynta nga poi ka jaka kaba eh. Bad nga la rai katto katne ba ngan dkhat katto katne ïa kine namar ngi dei tang ki briew. Amen. Mynsngi Thursday nga poi ïa ka jaka kaba eh, nga duwai mynstep ïa ka jingduwai kaba bakla. Nga i mat ka dei kaba ym dei, na kata ka daw U Blei u khlem jubab. Phi tip nga duwai kumno? Nga ong, Trai, mynta ka sngi ngan leit sha counselling. Bad shibit mynmiet ngan don ka Bible study ha Lum Mawbah. Trai, lada ka long kaba lah, nga kyrpad ïa me, Trai, phah briew tang hapoh 20 ngut. Nga da duwai sincerely kata. Ong, Trai, phah briew tang hapoh 20 ngut, ngan shong hapoh counselling ba ngan ïoh ban leit shapoh Lum Mawbah ryngkat bad ka jinglong fresh. U Blei imat um sngewtynnat ïa kata ka jingduwai, nda nga wan hangne, nda la dep, phi tip, ym ju poi katto ngut kumba poi myn Thursday, ki poi 41 ngut. Nga ïohi ba U Blei imat um sngewbha ïa kato ka jait jingduwai. Hallelujah. Bad nga kwah ba ngan ong ïa phi ha kane ka por, phi dei phin sngewthuh ïa ka availability ka donkam katta katta. Phi tip ne em, ngan shu ïathuh ïa phi hangne, lehse ngan shu share ïa kane. Kaei ka daw ba U Blei u pyndonkam ïa u briew, lehse nga wanrah da la ka jong ka jingim. Naduh ba nga kylla kaba mut haduh mynta ka sngi, katba lah ha ka dohnud jong nga. Nga dei u briew, nga ïathuh ïa kane kum ka testimony, khnang ba kan ai mynsiem ïa phi. Naduh ba nga aiti sha U Trai, ngam ju buh kaei kaei ruh kaba wit ïa ka kam U Blei. Amen. Wat la ngam pat kren, wat la ngam pat leh kaei kaei, tangba ngam ju buh kaei kaei ruh kaban pynwit ïa nga ha ka jingïadei bad ka kam U Blei. Nga imat dei ba U Blei u la buh lypa ïa ka jingkhot, u buh kum kata ka jinglong. Hallelujah. Ong lang hallelujah. Da ki phew phew snem nga shakri ïa U Blei, nga poi ïa ka jaka kaba teng teng. Ki don ki jaka, lada ngan ïathuh ïa phi hangne, ka don ka por kaba nga la dei wat ban ïap ruh. Shu ïathuh ïa phi tang kawei. Ngan ym ïathuh ïa phi hangno. Nga leit ha kawei ka jaka sha nongkyndong kaba hap ïaid kjat kumba 2 kynta shiteng bad kata ka riat ruh kaba kumne beit. Nga leit naduh Friday, namar nga leit trei office ha katu ka por. Mar Sngewbha trei wut nga leit. Bad ngi hap ïaid kjat kumba 2 kynta shiteng. Bad nga hiar shata shapoh. Nga ïalap ha kata ka jingïaseng ha ka Friday. Ha ka Saturday ngi don jingïaseng, mynsngi nga kren. Mynmiet nga ïalap nga kren. Ha ka Sunday baroh arsien nga kren. Bad baroh shisngi nga kren. Haduh ka jingïaseng miet nga kren. Bad ynda la dep kren ngam shym poi pyrkhat. Bad ynda la dep la wai ka jingïaseng kumba 9 shiteng ka wai. Ki ïa khot ïa nga ban leit bam ja, ynda nga leit bam ja ki ong don ki briew ba phah khot ïa phi ba phin leit ïasyllok. Nga leit ban ïaid na kawei ka ïing, kawei ka ïing, nga leit duwai ïa ki briew ba pang. Bad ynda la dep ki paralok jong nga ki ong ïa leit noh kein. Nga ong shano, ki ong ngin ïa leit noh sha ïing. 10 shiteng mynmiet. Ki khlem pyrkhat ïa nga, ngam don ei ei shuh, nga la long nga nyngkong wiang. Nga ïathuh ïa kane da kaba phin dup tip haduh katno ngi ïa shakri. Amen. Nga mih nangta nga ïaid da ka kjat kumba 2 kynta shiteng, ki peit kumne. Namar ki ong ka la wan ka sumo ka la ap ha surok. 2 kynta shiteng, 3 kynta nga kiew suki jai, ym don ei ei shuh, la lut lut baroh khoit, ka syep ruh la lut lut, ka shadem sngew kumba kan bthei. Nga poi hajrong, nga poi hajrong 12 shiteng mynmiet. Uta u briew ba ïeng ta habar u ong ka kali ka la leit noh namar ba phi ïa slem. Bad nga hap ïaid da ka kjat kumba 2 kynta ba ngan poi ha kawei pat ka shnong. Sha ngan shu ïathuh ïa phi, nang ïaid nangta da ka kjat, 1 baje duna nga ïaid. Ki don ki khynnah kiba dang kham khynnah rit ruh ki ïa bud lang. Ki don ki rangbah ruh. Namar baroh ym don ba ïalap, kumba ïalap nga, ngam don ei ei shuh, nga ïaid. Phi tip, ynda nga poi ha shiteng lynti ba nga ïaid. Wat ïa kane ka jingshai nga ïohi kum kato ka. Kane ka rukom ïohi ki khmat ka la long da kumwei. Ka la long saw, kane ka light ka la long saw. Nangta ka shyntur jong nga kam long ang. Nga da ang nga neh beit, nang nga khop mynta ngam lah pynleit. Bad ngan ïathuh ïa phi, nang nga ïaid, ngam tip ki kjat jong nga ki long kumno. Ki la tyngkhuh kawei hadien kawei. Ba nga ïaid, bad ynda ki ïakren ki briew nga sngew kumba sawa ka um. Bad phi lah phin mutdur, nga poi ha kata ka ïing jong uta u briew, mar syn rung. Nga shong hapoh ka shuki, mar syn shong, mar syn syngkhor. Nga ïohthiah kumba 1 kynta, bad nga kyndit, u ong ïa nga ïa leit bam ja noh. La 2 duna mynstep. Nga bam ja, nga thiah, nga khie mynstep 6 baje, nga wan sha ïing da ka kali. Nang nga poi ïing nga shong shiphang, nga poi 9 shiteng, nga sum, bad la dep nga hap khreh, nga leit sha jingtrei. Bad janmiet nga leit Bible study. Bad kumta shi kumta da ki phew phew snem. Bad nga ju pyrkhat, nga ong, Trai, 36 snem nga la shakri ïa me. Bad nga ïohi ba U Blei u khlem shah ba ngan pang. Haleluya. Balei phim ong haleluya ïa kata? Nga ainguh ïa U Blei ïa ka jinglah kaba don bad ïa kata ka jingai ei kaba khraw. Kawei kaba nga shem ka dei ka jinglong available na ka bynta ka gospel. Ka dei kaba U Blei u kheiñ kor ïa ka. Bad nga kwah ngan ong ïa phi, nga tip mynta nga don ha kano ka stage. Bad nga tip ba kaba donkam ïa nga ba ngan limit ïa lade. Nga tip ban peit ïa la ka jong ka jingim, ngan ym leh kulmar, namar nga kwah ba ngan im slem. Haleluya. To ngin ong lang haleluya. Bad kaei kaba nga kwah ngan pyni ïa phi nangne ka dei ba u Elisha u dei shisha u nongïalam. Ba lada phi khlem khot un ym leit, lada phi ong wan ngin ïa leit. Ong haleluya. Bad phi ïohi nangne ynda ba ki ïa leit khnang ban ym slem, namar kane ka message ka dei kaba kham donkam, ngan pyni ïa phi ynda ki ïa leit. Elisha u leit, tangba u khlem pom dieng, u shu peit. Ki pom dieng, ngan da rah da une u microphone ba phin dup ïa ïohi. Ha ka jingshisha mynta ka sngi la dei ban rah u sdi. Shu mutdur ba une u dei u sdi. Baroh ba leit sha khlaw dei uba rah sdi beit. Nga kwah kiba wan jingïaseng ne baroh khoit, wan jingïaseng khlem sdi. Baroh ngi donkam ban don sdi haba ngi mut ban shakri ïa U Blei. Namar lada phim don sdi, phim myntoi ei ei ruh em ha kane ka jingïashakri ban jop ïa ki briew sha U Trai. Haleluya. Kynmaw kine ki briew ki leit sha khlaw ban leit pom dieng sha Jordan. Bad na ki leit ki donkam sdi. Bad ki leit ba ki pom ban ym pynslem, ngan rah da une u microphone sa uwei de hangne ban demonstrate ïa phi ba phin ïohi. Ngan ïathuh ïa phi ka jingïapom para ba dang ïakhlaiñ ne. Baroh ki don la u jong jong sdi. Bad ngan ïathuh ïa phi ki bom ïa katu ïa ka dieng, ki pynkyllon dieng. Bad na ki pynkyllon dieng ka jingshongshit, namar ban ïoh pynkyllon dieng ka don ka jingshongshit. Amen. Bad hapdeng jong ka jingïapom dieng u don uwei u briew uba katba u dang pom, katba u dang ïa u dieng, nga kwah phin ïohi kane. Katba u dang trei smat bad katba u dang pom, shu lait beit wut. U kluid na une u jingbat. Ktien Khasi paka ki ong sping. La ong sping hangne, phi ong ba sah shano. Amen. U bat ïa uto u sdi, bad ngan ïathuh ïa phi u pom. Bad ynda u pom, u dang pom shongshit, hynrei u lait beit wut u hap shapoh katu ka wah kaba jylliew blum beit, u hap u ngam shapoh. Phi tip ne em, ngan kren suki ïa kane khyndiat. Shuwa ba u sdi un hap, ka don ka jingkylluid. Um ju hap, lada u dei u sdi uba skhem un ym hap. Kiwei kiwei kiba pom u khlem hap. Hynrei don tang uwei uba hap. U hap balei? Namar u la kylluid. U la sdang lait na katu ka jingbat, u la kylluid, la khih dot dot kumto. U long careless une u briew, u pom la ka pom. Bad haba u pom, u lait wut. Ai nguh ïa U Blei u hap sha um, ynda dei u Elisha la mynsaw. Balei phim ong amen ïa kata? Phi, ngan wanrah sha kaba kynja mynsiem. Nga kwah ngan wanrah sha kaba kynja mynsiem. Phi tip ne em, ngan ïathuh ïa phi. Haba nga kren ïa u sdi lane ïa ka syrti, ha ka Baibl ka kren beit ïa ka jingpynsleh ka jong u Mynsiem Bakhuid. Ong lang amen. Haba ka kren ïa ka syrti lane ïa u sdi lane ïa ka wait, katno ngut phi kynmaw ïa ka shithi ka jong ki Hebru, ka lynnong kaba 4, dkhot ba 12, ka ong, ka ktien jong U Blei ka dei kaba im bad kaba don bor bad kaba kham nep ban ïa ka waitlam arliang syrti. Phi kynmaw ïa ka shithi sha ki Ephesos lynnong ba 6, ka dkhot kaba 17, ba ong, to shim ïa ka jingdakhlieh jong ka jingpynim bad ka waitlam u Mynsiem kaba long ka ktien jong U Blei. Kaba mut ba ka waitlam, u sdi, kaba nep, ka syrti, ka thaw beit ïa ka jingpynsleh. Phim lah phin pynkylla dieng lada u sdi jong phi u luid. Nga kwah phin sngap, ha nga kren lang ïa kine kiba long ki nongïalam jong ngi da kaba burom. Amen. Ha ka kitab Ecclesiastes ka lynnong kaba 10, lada ngam bakla, ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Peit, ngan da pule ïa phi na ka Baibl. Ecclesiastes ka lynnong kaba 10 ka ong ïa kine ki ktien. Lehse nga lah lyndet tang ba ngan da pule ba ïoh phi, mo, ïoh shu ong shu kren lyndet. Ngan pule na ka dkhot kaba 10 ka ong kumne. Lada u nar u luid, to ngin ïa bud lang, ong, lada u nar u luid, dei ban pynmih, dei ban shut ïa u, bad u dei ban sei kham bun ka bor. Haleluya. Haleluya. Nga ngeit hangne baroh khoit phi ïa tip ïa kata. Lada luid hi ka wait, te ka jingkyrïat bniat te ka bym kwah shuh. Katno ngut phi thied doh na ïew, phi ot ka wait tyngkrong bad ba ka luid bad ba phi ïa ksain. Dei na dei kaba nep shu ai tiak. Phi tip ynda ka luid dei ban shut, ong ka Baibl. Bad lada ka luid phin hap sei shibun ka bor. Na kata ka daw phin peit teng teng, ynda ngi shakri Blei, ynda ka la luid, kaba kham bun hi ka dei da ka bor briew. Ong lang amen. Lada nga wan ban khring balang ïa phi da ka bor jong nga, ka mut ba nga la luid. Phi pdiang ïa kata ka ktien? Lada nga duwai ïa kiba pang ksuid, nga hala haduh ba la sei lut ka umbiah baroh, ka mut ba u syrti jong nga u la luid. Ong amen ïa kata ka ktien. Phi, ka jingpynsleh ha ka Baibl ka kren beit ïa ka, nga mut ban ong, kaba nep ha ka Baibl ka kren beit ïa ka jingpynsleh. Bad kine kiba leit pom dieng ki rah la u sdi uba nep. Bad uwei na pdeng jong ki ynda u pom ïa une u dieng, u lait balei? U la dep kylluid te katba u dang trei. I la khih dot dot kumto te. Kumto. Tang ba u kren hi. U leit jingïaseng hi. U leit duwai ksuid hi. Nga kwah ngan ong ïa phi, check bha lada ka la kylluid. Ong amen. Lada ka la kylluid, nga kwah phin leh tang kawei ka kam. Shong shuwa. Pynskhem bha ba kan skhem biang. Khnang ba kan ym long jingmynsaw ïa kiwei bad phin ym duh noh syndon artat. Ong lang amen. Nga i don ki briew ba long careless ïa kane. Leit la ka leit. Shong shit, jingïaseng beit, jingïaseng beit. La lose, te la kylluid. Rwai ruh ym sngewthuh sngewthuh. Duwai ruh ym poi shano shano. Sngap ktien jong U Blei ruh kam ktah shuh. Ummat ruh ym ju jaw shuh. Pule Baibl ruh ym shai shuh. Syllok ïa ki briew ruh kim kylla ba mut shuh. Kata ruh ngi leh la ka leh. Nga kwah mynta ka sngi to ngin ïa shut biang. Bad ngin ïa pynskhem, ai kane ka jingïaseng kan dei kaba ngin ïa pynskhem ïa u sdie ha ka jingim ka jong phi. Haleluya. Ba mynta ka sngi ngi dei ban ïa shut. Nga kren nangne, katba nga nang kren, ai U Blei un shut ïa ka syrti kaba nep ha ka jingim jong phi. Haleluya. Namar lada ngan kren jrong kumno shut, kaba shut ngan ïathuh ïa phi ka dei kaba bun rukom. Amen. Kaba shut ka dei ba phi hap ban pule Baibl man la ka sngi. Amen. Kaba shut ka dei ba phin hap ban duwai man la ka por. Ka jingshah jingit ruh ka dei kaba shut. Ong lang amen. Don teng teng ki briew ba shah jingit ba kin ïoh ei ei na U Blei. Wat leh kumta. Ka fasting ka dei kaba phi shut ïa lade. Haleluya. Ba kan nep biang ka jinglong mynsiem jong phi. Amen. Bad nga kwah ba ngan pyni ïa phi hangne, peit, ngan pyni ïa phi. Peit shane, ngan da pyrthuh, namar nga pule ma nga, nga ïohi kumne. Ynda lait wut u hap beit blum. Hap beit blum. Peit. U bat sa tang une. Sa tang u dieng ka. Phi tip da une u dieng. Lada phi pom dieng, phi dei ba duna khlieh. Ong amen. Ym dei tang ba phi duna khlieh. Sngap ha. Lada tang une u dieng, phi pom ïa u dieng, phim pynkyllon, phi pynsniew dur. Bun ba pynmong ïa ki briew. Namar phi bat sa tang sping. Ngan kren la ka kren. Lada ka ktien kaba ngi kren ka khlem wanrah ka jingkhiah, ka wanrah ka jingmong ïa ka dohnud jong ki briew, ka mut phi pynsniew dur. Namar phi bat sa tang sping. Mutdur te phi pom dieng. Ite i kumba ïatrei hi. U trei full time hi. Tang ba ym dei ba u pom dieng, u pynsniew dieng. Nga kwah ngan ong ïa phi, phim lah leh ei ei. Lada u sdie u hap na ka kti ka jong phi. Ong amen ïa kata ka ktien. Ngan pyni kane ka khubor namar kane dei kaba donkam, ngin ïa duwai mynta ka janmiet. Haleluya. Lada don na pdeng jong phi, phi sngewthuh ka la sdang loose. Amen. Phi duwai mynsngewthuh sngewthaw. Phi shakri ïa U Blei, kam don shuh ka jingkmen. Haleluya. Ka jingpynsleh jong U Blei kam don shuh ha ka jingim jong phi. Bad phi ïaid la ka ïaid, nga kwah mynta ka sngi wat leit shaniah ha kaei kaba phi leh, ha kaei kaba phi don. Check ïa la u jong u sdie. Check bha ïa la ka jong ka jingpynsleh. Ong lang amen. U Blei um burom ïa kaei kaei ruh. Ngim lah leh ei ei kane ka pyrthei. Wat U Jisu ba wan shane ka pyrthei u ong, U Mynsiem jong U Trai u ha nga, naba la pynsleh ïa nga ba ngan ïalap ïa ka gospel ha ki baduk, ba ngan pynbna ïa ka snem kaba diang hun ka jong U Trai. Da pynsleh ïa U Jisu, u ong ïa ki apostol baroh 120 ngut, u ong, wat ïaleit shano shano lymda la pynkup shuwa ïa phi da ka bor na bneng. Namar lada phi leit long kumba phi rah tang u sping. Donkam ïa ka jingpynsleh jong u Mynsiem Bakhuid. Bad lada ka la loose, nga kwah mynta ka sngi ngin ïa pynskhem. Amen. Peit, ngin ïa peit ïa une u khynnah, nga sngew burom ïa une u khynnah. U long careless. Saba, u long careless. U la loose, u trei la ka trei. Ka poi ka por ba u hap syndon. Bad ynda u hap, nga kwah ïa kane, ïa phi baroh ba wan jingïaseng mynta hangne. To ngin don kane ka jinglong ka jong une u khynnah. Haleluya. Ynda u hap, u khlem leh kumba leh ma ngi. Ma ngi leh hi, haleluya. Roi Trai. Shalabakaramasa. Bad ngi dang pretend hi kumba ngi dang biang. Amen. Une u khynnah u khlem leh kumta. Mar syn hap hi na ka kti ka jong u. U lait beit na kane ka jingbat, u hap beit blum shum. Phi tip u leh kumno une u khynnah? U lynñiar. U ong, wow, ko Kynrad. U dei uba nga shu ïa pan. Phi tip em? Une u sngi ba une u khynnah u pom u dei uba shu pan kylliang. Katno ngut phi tip ba ka jingpynsleh kam dei ka jong phi, ka dei kaba phi shu ïoh na u Trai. Lada ka hap, nga kwah ngan ong ïa phi, bud ïa une u khynnah. Ai mynta ka janmiet ngin bud ïa une u khynnah. To ngin ïa ong lang amen. Ba une u khynnah ynda hap um leh kumba khlem hap. La hap te leh ïa u. Shu ïa khar dieng noh lehse shitu shitu ruh ban shu ïa rah lang. Um leh kumta. U ïam, u lynñiar. U pyrta shano, phi tip, sha u Elisha. Ai nguh ïa U Blei ba u Elisha u don. Haleluya. Ong lang haleluya. U pyrta u ong, wow, ko Kynrad. Une u sngi u dei uba nga shu ïa pan. Nga da sngewtynnat ïa ka ktien ba u ong nga shu ïa pan. Lada dei u la jong, u da hap ïa ka mat ïa dep shu la ka jong. Te da kawei ma. Hynrei u dei uba shu ïa pan. Phi dei phin tip ba ïa ka jingpynsleh phim lah phin leh man. Ka dei ba phi shu ïoh na U Trai ba phin pyndep ïa ka jingthmu jong U Blei. Bad lada u la hap, bud une u khynnah. U khlem delay. Amen. Teng teng ngi ïaid beit kumto da ki snem ruh. Leit la ka leit, wan la ka wan jingïaseng. Ngi khlem, ngim sngew ïa ida. Nda ong ïalam jingïaseng phi ong ani ngam treh phi. Hynrei phi tip ba la hap tu sdi. Nda ong listen ïa leh kumta ïa leh kumta phi ong phim long long. Namar phi tip ka sdi ym don shuh da. Tang ba phi ïaid la ka ïaid. Une u khynnah mar syn hap une u sdi u pyrta da ka sur ba jam. U lynñiar. U ong, wow, ko Kynrad, u dei uba nga shu ïa pan. Ong nga sngewtynnat, u pyrta shano? Sha u Elisha. Ai nguh ïa U Blei u Elisha wan. Peit bha mo ïa kane, peit bha ïa kane. Nga ngeit kane ka dei ka point kaba nga sngewtynnat palat. Lada la hap sdi, ka point jong nga ka dei, wat leh mynleh, lynñiar beit sha U Blei. Amen. Bad kaba ar, ynda haba u Elisha u ïohsngew ïa ka jinglynñiar une u khynnah, nga sngewtynnat palat ïa kane, ba u ong kumne. Hangno u hap? Phi, kaba eh ïa ngi mynta ka dei ba ngim ju ïoh jubab. Ka dei ba ngi khlaiñ. Amen. Phi i em ba ha ïing phi i namar i lok jong nga ne mo i im da shakri ba nangta ka daw nga ruh nga pynjngiah. Nangta lehse mo ngi ha balang jong ngi ruh ki ïa pynwit te. Phi nda kylli hangno hap phi, phi khlaiñ. Da phi la leh pop, leh bakla, balei phin khlaiñ? U kylli u Elisha u ong, hangno hap? Hangno? Nga sngewtynnat ïa une u khynnah u ong beit kumne. Hamar hangne! Hangne! Phi, da phi mut ban wan ban ïaid bad U Blei, wat ju khlaiñ. Ong shisien amen. Lada phi mut ba U Blei un restore biang ïa phi ïa kiei kiei ha ka jingim jong phi, lada phi la kum bakla, ka la lait na ka jingim jong phi bad phi la bakla, ba lada U Blei u kren ïa phi sa shisien u ong, hangno phi bakla, ong Trai nga bakla. Ong lang amen. Phi, ka jinglong briew jong ngi ka dei ba ngim ju treh ban admit ïa la ka jong ka jingbakla. Bad kaba ar, ngim ju nud ban ïathuh hok ïa kaei kaba ngi bakla. Mar shen ong u la hap, u dei ba nga shu pan, u leit sha u Elisha, u Elisha u kylli ïa une u khynnah u ong, hangno u hap? Bad nga sngewtynnat palat ïa une u khynnah u ong, hangne, hangne, hamar hangne. Balei phim ong beit ïa U Blei mynta ka sngi, Trai nga la bakla hangta. Hangta Trai nga la bakla, nga la kum bakla. Kata kane ka jingbakla Trai, nga la bakla, ïathuh hok. Nga kynmaw uwei u briew jong U Blei uba khraw. Nga ïathuh ïa kane da kaba nga shu, mo, nga la ju ïathuh teng lehse. Nga shong bam ja lang mar shiliang. Utu u kpa jong Paul Dinagaran, DGS Dinagaran, nga shong bam ja lang kumne. Ïa bam ja lang mar shiliang. U ong ïa nga kawei ka ktien kaba nga sah sah haduh mynta ka sngi. U ong, lada me ïaid bad U Blei, wat ju pretend. Wat ju leh mynleh. Ong lang amen. Ong, lada me ïeng ha khmat jong U Blei, lada me khlem lah pule Baibl, mynta mynstep ong beit, Trai nga khlem lah pule Baibl. Wat leit leh kumba phi dei u nongpule Baibl. Phin tip ha kine ki sngi ki bun ki actor hangne stage. U Blei, une u briew u ong ïa nga, lada me khlem lah duwai, ong beit ïa U Blei, Trai nga khlem lah duwai. Men ïoh jingisynei na U Blei. Haleluya. Nga peit ïa u. Namar nga ïohi ka rukom duwai jong u te ka bym lah shuh ban mutdur. Nga peit ïa utu u briew te nga la lyngngoh sha. Haduh katno ba u lah duwai. Nga tharai ym pat don briew hapoh ka pyrthei ha kane ka generation jong ngi uba lah ban duwai kum utu u briew. Namar nga don lai bnai nga peit ïa u man la ka sngi. Nang leit ïakynduh bad u ha kano kano ka por ruh, da phi leit ïakynduh hi phin lap une u briew duwai. Nga kylli ïa u, nga ong, balei me duwai kane kane? U ong ïa nga, me ïohi kane ka ministry kat kane. Lada ngam duwai, kumno ngan lah ban pynïaid? Nga ong ïa u, men wan sha Shillong da nga khot. Nga dei ba nud phi. U ong ïa nga, me lah pynbiang helicopter, nga ong ïa pyrshang. Phi, nga kwah ngan ong ïa phi kane ka ktien. Kata ka ktien kaba u kren, u ong ïa nga, kaei kaei kaba me leh ha khmat jong U Blei, wat ju leh mynleh. Nga haduh mynta ka sngi nga bat ïa kata. Haleluya. Ong lang haleluya. Don ki briew ba ong, wat ju ong nga leh pop, wat ju ong nga leh pop. Namar U Blei u la map ïa ka pop jong phi. Nga ngam ngeit ïa kata. Namar kum ki briew ngi don jingduna, ngi don jingbakla man la ka sngi ne. Nga ïeng khmat jong U Blei, Trai map ïa ki pop jong nga, map Trai. Mynne mynstep ruh nga dang ong, Trai map. Hangno hangno Trai me lap ïa nga ba nga bakla, map Trai. Bad don ruh kaba phi tip ruh ba phi leh, men ong hangno hangno ba me lap Trai. Ne phi ong amen ïa kata. Wat leh mynleh khmat jong U Blei. Amen. Ong beit, Trai nga la bakla hangta, nga la kum kren khor, nga la kum kren sarong, nga la kum kop. Amen. Namar ki don ki jingim jong ngi kiba U Blei um sngewbha. U kwah beit ba ngin ïathuh. U kylli u Elisha ïa une u khynnah te u ong, haei u hap? U ong beit, hangne. Mynta ka janmiet nga kwah ïa kata. Ba lada U Blei u dei ban ai pat ha ngi ïa ka jingpynshlei, ïa ka bor, ïa ka jingai ei, ïa ka jingkmen, U Blei u kwah ban kylli ïa phi, hangno phi bakla? Thuh hok. Bad lada u hap ruh wat leh kum u khlem hap. Ong beit, Trai nga la kum pynhap. Ong lang amen. Ngi dang khynnah ma ngi, nga la ju ïathuh ïa kane. La hikai bha ïa kane. Ngi dang khynnah ma ngi, namar ngi don phra ngut shynrang ha ïing. Ngi trei kam shibun. Nang nga khlieng tiar. Dang khynnah kumto kyrkieh phi. Ne pynhap phi la, ne pynhap phi ris, ne pynhap glass. Na ka paid hi number one ngin ïeh ïa katu ka tiar baroh khoit ngin leit mareh sha i papa ngin ong beit. Papa nga la pynpait phi la. Namar la hikai ïa nga. Naduh nga dang khynnah. Ba lada nga delay ban ïathuh ïa kaei kaba nga bakla. Ngan shah sympat boundary. Namar im ju sympat da u dieng. I sympat da u shabuk, uba ju rong kumne. Don u shabuk ba ki sympat ïa u kulai uba rpet ma. Bad im ju kham shoh. Dei shoh ïa nga shisien shoh. Nga ïap ler. Nga don kumta u kpa. Nga tieng ïap ngan ïathuh ïa phi. Ynda nga pynhap pisa haba nga leit thied jingthied nga lap miet ka leh bol. Nga pynhap pisa marsien pynhap nga wad ngam lap shuh nga mareh sha ïing. Nga papa nga la pynhap im ju ong ïa nga. Lada nga delay ngan shah sympat. Bad nga ïohi ba kata ka donkam bad U Blei. To ngin ïa ong lang amen. To ngin ym delay bad U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Lada phi lah bakla, lah kum leh kumno re kumno lah bakla, lah leh jaituh ne lah leh kumno kumno, amen Trai nga lah bakla, map Trai. Haleluya. U Blei jong ngi u dei uba dap da ka jingisynei. Amen. Bad nga ïohi kane ka jingïaseng ka dei kaba biang. Ba u nongïalam u khlem phet. U khlem ong me leh stad. Ot balang noh ïa me. Amen. U kylli ïa une u khynnah u ong, hangno hap? Ma une u khynnah u ong, hangne, hamar hangne. Nga kwah ïa kata ka ktien, ngan repeat biang. Wat ju leit ïathuh shane shatai. Ban ong ni tip ngam tip te u hap te ma nga shu ïohsngew ba ri blum. Nai leh men leh kumta bad U Blei. Nga kwah ba phin ong beit hangto ba phi ïohi u hap beit hangto. Bad ynda phi ïathuh hok, u Elisha u shim u dieng u kdiah u bret to. Bad u naruper sha jrong. Nga kwah ba ngan ong ïa phi, don ba kylli ïa nga kaei kane ka jingmut ïa u, nga ong nga ngam tip. Tang kawei nga tip ba kane ka dei ka miracle. Phin ong amen ïa kata. Lada phi kwah ban ïoh biang ïa ka kam ba na U Blei, ka donkam ka miracle. Lada phi kwah ban ïoh biang ïa kaei ba phi duh, phi donkam ban ngeit ïa U Blei. Haleluya. Ong lang haleluya. Peit u leh kumne, peit u leh kumne. Ynda u bret ïa utu u dieng, u kdiah ïa utu u dieng, u bret ha um bad utu u naruper. Ka dei kaei kaba ym lah mutdur ba u per u nar u dieng u ngam. Per sha jrong. Phi tip u Elisha u khlem ong, shu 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 ngan leit jngi, u khlem leh kumto. U ong ïa une u khynnah, khie leit shim ïa u. Khie leit shim ma me ïa u. Nga kwah mynta ka sngi, wat ju shah mano mano ruh ban pynshim ïa phi. Ïa ka jingpynsleh dei ma phi ban shim da lade na U Trai. Ong lang amen. Ong shisien amen. Don ki briew ba leit shaduh sha phareng, ban leit phah duwai hano re hano ban ïoh jingpynsleh. Nga don iwei briew, ngan sa ïathuh ïa phi. Ngan ym ïathuh kyrteng. Baroh spah ma. I wan phi ha jingïaseng, im i long shuh hi ruh. Don ka jingpang kaba ym long ban ïathuh ïa phi hangne. Bad ka kren phareng ruh. Nga ong nga, balei phi long kumne? Ïa nga, I don't know, Pastor. Te nga lyngngoh, i kren phareng beit. I ong, nga la wan shaduh sha phareng. Nga la wan phah duwai ha u Benny Hinn. Bad u ai nga ka prayer shawl. Tang ba i dang pang hi. Sha ngan ong ïa phi, wat leit shaniah ïa ka jingpynsleh hano hano. Kaba u Elisha u lah ka dei tang ban shu pynper ïa u nar. Hynrei ban shim dei ma phi. Ong lang amen. Ban shim ïa ka jingpynsleh ka dei ka jingngeit jong phi. Haleluya. Phin ong amen ïa kata ka ktien. Nga duwai mynta ka sngi ba ngin ym shaniah eh ha ka ksang kti briew. Haleluya. Ngi dei ban pdiang na U Trai ïa ka jingpynsleh. Ngan ong biang shuwa ïa kaba ngan pynkut. To ngin don kane ka mindset ba ngin ym sngew biang. Ngin kwah beit ba ngin leh ïa i. Haleluya. Kaba ar, to ngin ym ïatrei da kaba long careless. Ba lada ka jingpynshlur ka la loose, balei phim shu pynskhem? Amen. Ong lang amen. Bad lada ka la kum hap, nai buhrieh na U Blei. Ïathuh hok, ïathuh ïa ka jaka kaba hap. Ba phin ïohi U Blei u lah ban ai pat. Ban da u ai dei ma phi ban shim. Haleluia. Katno ngut phi ïoh jingkyrkhu mynta ka janmiet? Tang ngin ïaleit tang ngin ainguh ïa U Blei. Haleluia. Nga ngeit phi ïoh jingmyntoi. Amen. Ngan khot biang ïa ka praise and worship, kin sngewbha ban wan shane shajrong. Nga kwah ngin ïaleit tang ngin ïa duwai. Ba kane ka jingkren kaba nga kren mynta ka sngi kan kylla long ka jingkren kaba ngin pynlong ïa kane ha kane ka jingïaseng. Ba baroh phi kiba wan hangne, ngi kwah ha kawei ka sngi ba phin ym long comfortable sah kumne. Hynrei ba phin don ka jingkwah ban leh ei ei na ka bynta U Trai. Haleluia. Ong lang haleluia. Nga khlem kren ïa ka dieng kaba leit pom na khlaw. Sha ngan shu ong ïa phi khyndiat shuwa ba ngan pynkut ïa kane. Phi tip kine kiba leit pom dieng sha khlaw, ki khlem shu leit pom lymir ka dieng seh. Ki leit wad da ki dieng ki ban long ki paia, ki ban long ki bim ha kato ka ïing. Haleluia. Te nga dang ai nuksa ïa kane kawei na ki jingïaseng. Nga ong phi la ju ïohi ne em ïa ka ïing kaba la hyndai? Mano ba la ju ïohi ki ïing barim? Kiba don da ki dieng kiba kyrshan ïa kato ka ïing. Bad ka bym da don shuh ba shong briew. Phi sa ïohi ne em kato ka ïing ba kito ki paia na trai la bam ka kruiñ, kim don nongrim shuh. Kito ki paia na phi peit i kumba ki kyrshan dei ki sdien na kato ka tnum. U don tang uwei artylli u dieng ba dang shan, ka dang neh kato ka tnum. Bad kato ka tnum ka shu kyrriang ne. Namar ki don kiba sdien, kiba dei ban long ki paia tang ba ki sdien. Ngim kwah ba ngin ïatrei kam U Blei ba ngin ïa sdien. Ong lang amen. Ngim kwah ba ngin long ki nongsdien. Ngin dei ki paia. Ngin dei ki bim. Haleluia. Ki ban pynïeng ïa ka jingtrei kaba khraw. Ong lang haleluia. Ong shisien haleluia. Uri ong, uri ong nga don jingkhot ngan rung full time nangto. Ba ngan ïoh tulop. Phi leit sdien nangto. Wat leit sdien, phi dei ban generate. Haleluia. Phi dei ban long ki nongpynkha ïa ka kam jong U Blei. Ki nongkyrshan. Haleluia. Ki nongpynïeng ïa ka kam ka jong U Blei. Mano ba ong amen ïa kata? Lada phi kwah ba U Blei un pynsleh biang ïa phi mynta ka janmiet, kane ka dei kaba donkam. Lynñiar ha khmat jong U Trai. Haleluia. Nga ïohi ba une u briew u lynñiar. Wow, ko Kynrad. Haleluia. Haleluia. Te ngin rwai, te ka jingrwai kaba ngin rwai naduh mynne kaba ïadei bad U Mynsiem Bakhuid. Holy Spirit, you are welcome. Te ngin rwai na ka jingrwai. Haleluia. Te ngin ïeng lang, khnang ban ym slem ngin ïeng lang. Haleluia. Is one more. Just one touch from you. Put aside all distractions. I came for you. And I came for you. I need you more than ever. Nothing else satisfies. All my life I surrender. I live for you. And I live for you. I came for you. And I came for you. Holy Spirit, you are welcome. Come and move upon this place. We desire an encounter once again. Ai ngin ïoh biang ïa ka jingpynshlur na ka janmiet. Holy Spirit, Ba phin rwai ïa ka jingrwai, men ong Trai nga kwah ngan don hapoh ka leadership kaba dei. Ngan don ha ka jaka kaba kiba ngeit ki don ha ka jinglong ba ki kwah ïa ka ban ïatrei. Haleluya. Ka long tang shi khyllipmat. Shisien jingktah jong me. Nga bret lut ka jingkynrei. Nga wan sha me. Nga wan sha me. Nga donkam tang ïa me Trai. Nga donkam tang ïa me Trai. Katba phi dang rwai ïa ka jingrwai, ai kane ka jingduwai. Haleluya. Ai ngin ïohsngew ïa ka jingpynshlur kaba don ha kane ka jaka. Pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad U Trai. Pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad ka ktien ka jong U. Haleluya. Haleluya. Oh. Tang ngin shu rah ïa ki kti, ngin pdiang. Baroh lang ngin rah ïa ki kti jong ngi. Kane kaba ngi pdiang ïa U Jisu, kaba ngi pdiang ïa U Mynsiem Bakhuid, ka dei ka dak jong ka burom. Kaba phi ong Trai nga burom ïa me, wan ha ka jingim jong nga. Haleluya. Oh yes. Ka dei kaba phi ailad ban shim da lade ka jingpynshlur. Oh, Mynsiem Bakhuid. Mynsiem Bakhuid. Sa shisien, Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid. Ngi pdiang sngewbha wan ban trei hangne. Mano, mano na pdeng jong phi phi kwah ban ïoh ïa ka jingtrei ka jong U Blei? Mano na pdeng jong phi phi kwah ban ïoh biang ïa ka jingpynshlur? Mano na pdeng jong phi phi kwah biang ban ïoh ïa ka anointing kaba nep, ba U Blei un pynnep biang ïa ka jingim jong phi? Ba phin don jingkmen, ba phin don ka jingshai, ba U Blei pyndonkam ïa phi. Haleluya. Oh, thank you, Lord. Ora bakala masande. Sa shisien, Mynsiem Bakhuid. Oh, Mynsiem Bakhuid. Nga ïohi don kiba wan nangne. Ngin duwai namar kine kiba wan nangne khmat. Haleluya. Mano na pdeng jong phi phi kloi ïa kaba ong Trai nga kwah ngan ïoh ïa ka jingduwai? Wan, wan sha U Trai, wan mynta ka sngi. Wan sha U Trai. Mano na dei, mano na pdeng jong phi kiba kloi ban wan? Wan nangne ngin duwai. Haleluya. Hooid, wan, wan nangne khmat ngin duwai. Haleluya. Ora bakala masande. Hooid, wan ïa ka khmat jong U Blei, lynñiar khmat jong U Trai. Pyrta kumne khynnah. Ïaid kham shane, ïaid kham shane kong. Ïaid kham shane kong, ngai wit ïa ka lynti. Sngewbha ngai ïaid kham harud ïa ka kine ïaid briew. Haleluya, haleluya. Trai, trei hangne, amen. Haleluya, haleluya. Lada ka long kaba lah ngin ym thait ban duwai ïa ki briew. Nga khot ïa kine ki rangbah jong ngi sngewbha ban wan. Ngin ïa duwai lang ïa kine ki briew. Nga khot lang ki longkmie kiba don hangne. Baroh kine ki kynthei ki rangbah kiba don hangne ngin buh kti ngin ïarap ïa kine ki kynthei. Haleluya. Wan, wan lang nga kwah mano mano ba kwah ïa ka jingduwai, wan hangne ngin duwai. Oh. Trai, trei hangne, amen. Ngin duwai ïa ka jingduwai shipor. Haleluya. Wan hangne, wan hangne ngin duwai. Ïeng mih na to, wan hangne khmat ngin duwai. Ora bakala masanda la masanda la ba. Man la ka sngi, man la ka Sunday, man la ka jingïaseng, ngi khot ïa ki briew shakhmat. Namar ngi kwah ba kin pynskhem ïa ka jingïadei jong ki bad U Trai. Oh God, haleluya, haleluya. Trai nga kwah Blei ba ngan ïohi, haleluya. Oh yes. Thank you, Holy Spirit. Me don ha kane ka jaka Blei. Haleluya. Ngin duwai, ngin duwai, ngin duwai, ngin duwai. Yes. Pyrta jam, pyrta jam. Pyrta ïa U Trai. Haleluya. Wan, wan shane shakhmat, mano ba kwah ïoh jingduwai. Wan lang, wan lang, ngin duwai ïa phi, wan lang, hooid. Hooid, ïarap ban buh kti ïa ki. Hallelujah. Oh, thank you, Lord. Shakabalala masando. Duwai, nga kwah kine ki kynthei. Phin buh kti ki briew. Hallelujah. Yandalama sakabalala masando. Trai, nga pyllait ïa ka jingpynshlur ka jong me. Ngi duwai ba men pynskhem ïa ka jingpynshlur. Pyndap ïa ki da ka bor ka jong me, Trai. Hallelujah. Yorabakala masandala masandala. Trai, nga pyllait ïa ka jingpynshlur. Oh God, hallelujah. Kan ym duh ei ei ko Pa. Kan ym duh ei ei. Kan ym duh ei ei. Kan ym duh ei ei, kan ïoh biang mynta ka janmiet. Me ïohi ki ummat. Me ïohi ka dohnud kaba lwet. Me ïohi ka Trai ka dohnud kaba shisha. Me ïohi ki briew kiba don ha ka dohnud kaba lwet. Oh yes, Lord. Duwai, duwai, duwai. Duwai, pyllait ïa ka jingtrei ka jong U Blei. Oh. Ngi pdiang sngewbha wan ban trei hangne mynta. Ngi donkam biang. Oh, duwai, duwai, duwai. Oh, praise. Hallelujah. Wan ne khmat ngin duwai. Wan ne ngin duwai. Wan, mano ba kwah ïoh jingduwai. Hallelujah. Kham kloi ngan duwai noh ha kane ka por. Hallelujah. Oh, buh kti, wat leit pan, wat leit pan pynsangeh. Duwai, duwai shuwa ïa ki briew, duwai shuwa. Duwai, duwai shuwa, buh kti ïa ki briew. Duwai, namar ka don ka por. Ka dei ka por kaba ngi dei ban ïatreilang bad U Mynsiem Blei. Ïa ka ban pyllait lut, ba kin lah ban ïeng, kin lah ban ïeng shakhmat. Ngin ïohi ka burom ka jong U Blei. Hallelujah. Ora ba kala ba sanda la ba sanda la ba. Trai, nga pyllait lut ïa kane ka jingpynshlur ha ka jingim ka jong u mynta ka sngi. Un ïoh biang ïa kane ka por, ïa Trai. A Blei kaban pynkylla dur ka jingim jong u. Oh yes. Hallelujah. Oh God, hallelujah. Blei donkam ïa phi. Blei wad ïa phi mynta ka sngi, pdiang, pdiang. Pdiang, hooid, hallelujah. Trai, nga pyllait lut ïa ka jingpynshlur jong me. Nga kren ko Pa ïa kine ki briew ba mynta ka sngi ka don ka jingsdang jong ka jingpyllait. Oh God, hallelujah. Trai, naduh mynta ka janmiet, A Blei. Duwai, duwai, duwai shipor. Duwai shipor, duwai shipor. Hallelujah. Ngin ym thait ban duwai ïa ki briew. Man la ka Sunday, man la ka Bible study. Namar ki donkam ïa ka ban ïai pynskhem ïa ka jingpynshlur jong ki, ïa ka jingïadei jong ki. Hallelujah. Trai, nga duwai, A Blei, ïa kane ka por. Nga duwai ïa kane, Trai, hallelujah. Oh, pynshlur ïa ki ko Pa, pynshlur ïa ki. Blei ïohi ka dohnud jong phi. Blei ïohi ka dohnud jong phi. Blei don ïa u sdi. U don u sdi ba U Blei u la ai. Kwah ïa phi kane ka syrti waitlam kaba nep. Bad U Blei u kwah ïa phi phin bat, phin shut ïa ka man la ka sngi. Ka dei ka ktien ka jong U Trai kaba u ai ïa phi. Ban pynïeng pat ïa phi ba phin leh ei ei na ka bynta U Trai. Ah, yes. Hallelujah. Pdiang, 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 pdiang. Yes. Trai, ngi pdiang, hallelujah. Oh, rabakala basanda la basanda la ba. Nga duwai, A Blei, ïa ka jingpynshlur. Men pynskhem biang ïa ka ha ka jingïadei bad me, A Blei. Pynskhem biang ïa ka jingïadei ko Pa. Oh God, hallelujah. Oh, rabakala masande re re re. Yurubakala masande re re re. Trai, nga duwai, A Blei, ba men ktah biang ïa ka jingim jong ka, A Blei. Pynïoh pat ha ka ïa ka jingkmen kaba ka duh noh. Pynïoh pat ha ka ko Pa ïa ka jingngeit kaba skhem. Pynnep biang ïa ka ktien jong me ha ka dohnud jong ka. Ai ngan ïeng biang lane ka briew kaba koit ba khiah, kaba ïaid ha ka jingkyrkhu bad ka jingpyndonkam ka jong me. Trai, nga pyllait lut ïa kane ka jingpynshlur. Nga duwai, A Blei, ka bor ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Oh. We bless your name. Hallelujah. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come in your power. I love you, Holy Spirit. You're captivating my soul. And every day I grow to love you more. Pdiang, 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 pdiang. Pdiang, pdiang. Ai kane kane ka por kaba phi pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Ai kane kane ka por kaba phi pynskhem ïa ka jingïadei jong phi bad U Blei. Yanda la ba sa ka ba la la ba sa la ba sa. Trai U Blei, men leh kane ka jingim jong phi. Ngin ïohi men pynskhem U Trai ïa kine ki briew U Blei. Ïa kine ïa nga ba ka jingpynsleh. Men shim ïa ka Blei. Come, Holy Spirit. Oh, yes. Come, Holy Spirit, fall on me now. I need your anointing. Come in your power. Trai nga buh kti Blei kum ka dak. I love you, Holy Spirit. Nga nang ban pdiang ïa ka jingpynsleh. You captivate Kaba men ai ha u mynta. And every day I grow to love you. I'm reaching for your heart. You hold my life in your hands, drawing me closer to you. I need your power renew. Nothing compares to this place where I can see your face. Trai nga buh kti Blei. Ba men restore biang ïa kata ka jingpynsleh. Men plie biang ïa ka ko Pa Blei ka lynti kaba thymmai. Ba kan ïohi ko Pa Blei ka jingtrei ka jong U Mynsiem Bakhuid. Pynskhem biang ïa ka jingïadei jong ka bad me. Ai ko Trai ngan ïohi ba ka jingim jong ka kan long biang. Kaba me bat biang ïa ka ka kti ka jong me ban pyndonkam. Bad A Blei nga da duwai ba kan da long useful ha ki kti ki jong me naduh mynta ka sngi. Shut ïa ka ko Pa. Shut ïa ka jingim jong ka. Oh yes. Pdiang, pdiang, pdiang. Trai nga pynlait ïa ka jingpynsleh. Oh yes, Lord. Jong nga long ha me. Ring ïa nga sha jan jong me. Nga sngew ïa jingpynthymmai. Ym don jaka kum kane ba nga lah ban ïohi ïa me. Nga mane ha mynsiem bad jingshisha. Nga mane ha mynsiem bad jingshisha. To ngin ïa dang ngin ïa duwai ha kane ka por kawei ka jingduwai. Bad kata ka jingduwai ka dei ba U Blei un pynkylluid ïa ngi. Haleluia. Nga dang pule mynne mynstep na ka ktien ka jong U Blei. Ba u David u duwai ka Salm kaba 118. Ong Trai, nga la khot kyrpad ïa me ha ka sngi jong ka jingjynjar. Me la shahshkor ïa nga bad me la pynkylluid ïa ka jaka jong nga. To ngin duwai mynta ka sngi ba U Blei un pynkylluid ïa ngi. Haba nga ong pynkylluid, ba U Blei un rah ïa ngi ha kawei pat ka jaka kaba kham heh. To ngin ïohi ba ngin ïoh ban shift ha ka jaka kaba heh. Namar ka jingkhapngiah kaba ngi don hangne. To ngin ïa duwai biang sa shisien. Ko Pa, nga ïeng ha khmat jong me ha ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist. Nga wan sha me A Blei, nga tip ko Pa, kane ka jaka ba ngi shong ka khim A Blei. Bad ngi kwah ko Pa ba ngin mih A Blei ban pynïar ïa kane ka jaka. Trai A Blei, ngi kwah ba ngin ïohi da ki hajar ki briew kin wan sha ka jingïaseng. Ngi ïohi ba ki briew ki angnud, ki thrang, ki sliang ko Trai. Bad ngi duwai, A Blei, ba mynta ka janmiet, ko Pa, lyngba kane ka ktien kaba me kren sha ngi, ngi ruh ngi don kajuh ka jingsngew. Bad ngi dang ngeit ruh, A Blei, ba kane ka jingsngewthuh kaba ngi don, Trai, ba ngi khapngiah, A Blei, ka la biang ïa ngi, ko Pa Blei, bad nga duwai, ko Pa, A Blei, pynpaw ïa la ka jong ka burom ka jong me ha kane ka taïew ka bnai. Ba ngin ïohi, ko Pa, haleluya, ba ngin mih na kane ka jaka, ka jaka kaba kylluid, A Blei. Ngin ïoh la ka jong ka jaka kaba biang, ko Trai, haleluya. Trai, ngi ai lut sha me ka burom. Yes, Lord. Hallelujah. Hooid, katba u Mynsiem jong U Blei u dang don hangne, nga kwah ngan ym pynlip ïa ka ding ka jong U Blei kaba don hangne, nga kwah phin duwai. Hallelujah. To ngin shu pyndonkam burom ïa U Blei, ngin duwai bad ka jingduwai, ngin duwai bad ka sdang. Holy is the Lord. Hallelujah. To ngin duwai bad ka jingduwai kane ka por. For your name is holy. Holy Lord. For your name is holy. Holy, oh Lord, yes. Ngim lah ban shu mih nangne ban ïeh ïa kane ka jingtrei ka jong U Blei. Ngin shu mane ïa U Trai katba U Blei u dang trei. To ngin da mane shisha ïa U Trai. I enter. I enter. Trai, A Blei, kine ki briew kiba ïoh ïa kine ki jingpyndonkam. Pynthymmai lut ïa baroh, A Blei, mynta ka janmiet. Through the blood. Oh, thank you, Lord. I enter to worship you only. I enter to honor I am. I enter. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. I enter to worship you only. I enter to honor I am. Oh Lord, I worship you. I worship you. Lord, I worship you. Ïohsngew, ïohsngew. Ba ka don ka jingpynshlur. Oh, yes. Holy Lord. For your name is holy. For your name is holy. Holy Lord. I enter the holy of holies. I enter through the blood of the Lamb. To ngin ïeng ha khmat jong U Blei. I enter to worship you only. I enter to honor I am. U Blei u la pynlong ïa phi, phi lah ban sngewthuh. Phi lah phin ïeng. Phi lah phin duwai lang bad ngi ha kane ka por. I worship you. Trai, men pynthymmai ïa ka mynta ka sngi. Pynthymmai. Men pynthymmai ïa ka. Ai ka jingpynskhem biang ïa ka jingïadei jong ka bad me. Oh Lord, hallelujah. Lord, I worship you. I worship you, for your name is holy. Holy Lord, for your name, for your name is holy, holy Lord. To ngin shu pdiang na U Trai kane ka por. Ïa ka jingpynshlur ïa ngi baroh, ngi donkam ïa kane. Trai, ngi ïeng ne hapoh jong ka jingdon ryngkat ka jong Me, Blei. Trai, pynshlur lang ïa baroh, Blei. Ai ngin ïa mih nangne ko Pa Blei, men shut biang ïa ka jingngeit jong ngi. Shut biang ko Pa Blei ïa ka jingthrang ka jingsliang jong ngi. Shut biang ko Pa ïa ka jingkmen jong me. Shut biang ïa ka jingsuk, ïa ka jingtngen, ïa ka jingshitrhem ko Pa. Kan ym dei ban lip, A Blei. Shut biang ïa ka ktien ka jong me ha ka jingim jong ngi. Ko Pa, nga duwai ba iwei pa iwei kiba wan mynta ka janmiet hangne, A Blei, kin ym mih kumto. Hynrei kin leit ryngkat bad ka jingpynshlur kaba thymmai. A Blei, ngi ai lut sha me ka burom. Ngi ai lut sha me ka jingnguh bad ka jingïaroh, A Blei. Long ba la kyrkhu ïa ka kyrteng kaba khuid ka jong me. Hallelujah. Thank you, Lord. Nga kwah phin pynjai jai lade. Lada U Blei u dang ktah ïa phi ba phi duwai ym lei lei. Hynrei kito kiba lah, nga kwah phin pynjai jai lade ha U Trai. Hallelujah. Trai, nga duwai, A Blei, ïa baroh, A Blei, kane ka por kine kiba wan ha khmat. Ba nga da ngeit, A Blei, naduh mynta ka sngi kin ym ïaid ko Pa kumto. Hynrei kin don sati kaba nep ha ka kti ka jong ki. Trai, ngi ngeit, A Blei, men ïoh burom. Kyrteng ka jong U Jisu ngi duwai. Amen. Khublei shibun. Shuwa ba ngan shong, nga kwah ngan shu pynkynmaw ïa phi ba ngi don ka Bible study hangne ka por 5 shiteng man la ka Tuesday. Bad ngi ïohi kumno U Blei u kyrkhu ïa ka Bible study, na kata ka daw nga kwah ba ngan pynkynmaw ïa phi ba phin ïaleh ban beh. Nangta de nga kwah pynkynmaw sha phi ba ngi don ka jingduwai hangne man la ka Friday ha ka por 6 baje janmiet. Te ngan kyrpad ïa phi ha kane ka por ba kat kaba lah hi nga kwah phin ïa beh sha kane ka jingduwai. Namar ka jingduwai ka dei kaba ïarap ïa ngi ban shut ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Te kata ka dei ka jingkyrpad, nga ngeit Sunday don em don, em don. Ha ka Friday, ka mut tang ha kane ka Friday, 6 baje ka don ka jingduwai. Te khublei shibun, ngan ai noh ïa kane ka por ïa ba ïalam ïa kane ka jingïaseng. Khublei shibun Pastor, kito ki ktien kiba phi la ai ha kane ka jaka. Hooid, nga ngeit skhem ba baroh phi la ïoh mad ïa ka jingkyrkhu lyngba ka ktien ka jong U Blei, bad kane ka por ngi la poi sha ka bynta ba wai noh, ngin leit lang ban ainguh ïa ka ktien ka jong U Blei, bad naduh ba sdang ka jingïaseng ngi i sha ka jingdon ryngkat, naduh ka jingroh jingmane, ba U Blei un kyrkhu ïa phi baroh kiba don ha kane ka por. Leit sha ïing da ka jingsuk bad ka jingkmen. Bad kane ka por leit lang ban ainguh lang ïa ka ktien ka jong U Trai, hadien nangta i Bah San Set Khongla i sa pynwai ka jingïaseng. Te leit lang ban duwai. Trai, ngi ainguh ïa me A Blei jong ngi namar ka ktien ka jong me ko Pa, bad eh jong ngi ïohsngew ha kane ka janmiet ko Trai. Ngi ainguh ïa me ko Pa ba ka da mynsiem la ïehnoh ïa ngi iwei pa iwei ko Pa, bad eh jong me la pynshlur ma me ko Trai da ka bor ka jong me A Blei Jisu ba ka da ko Trai. Ba ngi ïohsngew shisha ïa ka jingdon ryngkat ka jong me ko Trai. Naduh ba sdang kane ka jingïaseng ko Trai, ngi i shisha ïa ka kti ka jong me ko Trai. Ngi i shisha ïa ka jubab ka jong me A Blei Jisu ba ka da ko Trai. Trai ba ka da nga da duwai A Blei Jisu ba ka da ko Trai. Sha ki Trai bad eh Jisu ba ka da na bynta ki khun ki jong me A Blei jong. Kiei kiba la ïohsngew ha ka jingim ka jong ki kin pyntreikam ko Pa ba ka da ko Trai. Ryngkat bad ka ktien ka jong me A Blei jong ko Pa bad eh jong. Nga da duwai ko Trai ba ka ktien ka jong me ngi ïohsngew ha kane ka janmiet ko Trai. Ka wanrah shisha ïa ka jingpyllait ïa ka jingim ka jong ngi iwei iwei ko Trai. Bad khamtam ïa ki longïing ki longsem kiba sngap ïa kane ko Pa ba ïeit jong nga. Nga da duwai ko Pa ba kordor me da kyrkhu ruh ko Trai ba ïeit Jisu ba kordor ko Trai. Nga da duwai A Blei jong nga ko Trai ba ïeit jong nga. Shimti ko Trai ïa ngi ha kane ka por ko Trai. Ngi ai ka burom ka jingnguh sha me ko Trai ba ïeit jong nga. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai. Amen. To ngin wai noh. Trai ngi wan ha khmat jong me ko Pa ha kane ka por, ha kane ka janmiet ko Pa sa shisien. Ban ainguh ban sngewnguh ïa me Trai Kynrad ka jingbha ka jingisynei Blei ka jong me Trai, me la lum lang ïa ngi Trai ha kane ka sngi ko Pa. Ban tei ha kane ka duwan ban ïaroh ban mane ïa me Trai bad khamtam ban ïohsngew ka ktien ka jong me ko Pa. Ka ktien ka Trai kaba hikai ïa ngi Trai, ba pyndep Trai ka jinglong mynsiem ka jong ngi Trai Kynrad ko Pa. Bad ai ba kane ka jingpynsleh Trai kaba me la ai, me la theh ïa ngi iwei pa iwei ka Trai Kynrad, ngin ri ngin da ngin ker ïa ka Trai Kynrad man la ka por ko Pa. Bad khamtam Trai ngin jop Trai ïa ki mynsiem Trai kiba dang shah teh shah khum, ngi bor ïa ma ki jingdum Trai, ban ïoh ïalam ïa ki Trai sha ki hima ki jong me ko Trai Kynrad ko Pa. Trai ngi ainguh ngi ai ka burom sha me ko Pa. Haba wai noh ai ba ka jingïeit Trai Jisu Khrist, ka jingïeit U Blei U Kpa, lem bad ka jingsyllok bathiang U Mynsiem Bakhuid, ai kane baroh laiwei shong sah bad ngi kumjuh dkhot stad pyrthei, naduh mynta sha bymjukut bymjukut ruh. Amen. To ngin ïaroh ïa U Trai shisien, wei, ar, lai. Ïaroh ïa U Trai, ïaroh ïa U Trai, ïa